Te kane ka por nga ainguh ïa U Blei ba u pynlah ïa nga ïa phi sa shisien pat ba ngin don ha kane ka jaka, ba ngin ïoh, ba ngin ïaroh, ba ngin mane, bad ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Te kane ka por ngan leit ban pule noh na ka ktien ka jong U Blei, hadien kata ngin sa leit ban pynkyntang lang ha kane ka por baroh. Ngan pule na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 61, ka dkhot kaba 10 ter ter. Ngan shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem jong nga kan sngewkmen ha U Blei jong nga. Namar u la pynkup ïa nga da ka jaiñkup ka jingpynim, u la pynphong ïa nga da ka jaiñ ka hok, kumba u nongleit kurim u sien ïalade da ka jingsien syntiew, bad kumba ka nongleit kurim ka pynityllad ïalade da ka jingdeng. Namar kumba ka khyndew ka sei noh ïa la ka jingshylluit, bad kumba ka kper ka pynmih ïa kiei kiei ba la bet ha ka, kumta ruh U Trai U Blei un pynmih ïa ka hok bad ka jingïaroh ha khmat ki jaitbynriew baroh. Ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ong ba ngin shad kmen bad ngin leh kmen. Ai ba ka mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei na ka jaka, ai ba ngin sngew kmen ïa U Trai. Namar kawei kaba U Blei u ai ngi iwei pa iwei ka dei ka jingpynim ka jong u. Amen. Ka dei ka jingpynim ka jong u kaba pynlah ïa ngi iwei pa iwei ba ngi lah ban don ha kane ka jaka. Ngim lah da ka hok ka jong ngi, hynrei da ka jaiñkup ka hok kaba U Blei u ai ha ngi iwei pa iwei. To ngin leit ba ngin pynkyntang ha kane ka por, ngin leit ban pynkyntang ha kane ka por baroh. Ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid un don ha kane ka jaka. Ngin khot ïa ka presence ka jong U Blei kan don ha kane ka jaka ban pynlaitluid ïa ngi iwei pa iwei. To ngin leit ban pynkyntang lang ha kane ka por. Haleluia, ko Trai, sa shisien pat ko Pa. Katno dap da ka dohnud kaba sngewnguh ko Trai Jisu, ba katne ko Trai ngi ïoh ban don ha kane ka jaka ko Trai. Ka dei ka jingbha ka jong me ko Trai. Ka dei ka jingaiei ka jong me ko Trai Jisu. Ka dei ka jingbha ka jong me ko Trai ba me pynlah ïa ngi iwei pa iwei ban don ha kane ka jaka ko Trai. Katno ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban rung ha ka ïing ka jong me ko Trai Jisu. Trai, nga dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me ko Trai. Namar me long U Blei uba bha shisha ko Trai. Me long U Blei uba dap da ka jingïeit ko Trai. Ka jingïeit ko Trai kaba shabam jukut, shabam jukut ko Trai Jisu. Trai, nga wan ha kane ka khyllipmat ko Trai Jisu. Ha kane ka por ko Trai Jisu. Trai, shuwa ba ngin sdang ko Trai kane ka jingshakri ko Trai Jisu, da ka dohnud baroh ko Trai ngi shuwa ban ainguh ïa me ko Pa Trai. Ngi khot ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai kan don ha kane ka jaka ko Trai. Kan pyndap ïa ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu. Ai Mynsiem u jong me ko Trai un khih laitluid ko Trai Jisu kane ka jaka ko Trai Jisu. Ai ko Trai ba ngin leit ba ngin pynthylli lut ko Trai ïa ka dohnud, ïa ka jingmut ka jong ngi ko Pa Trai. Pyndap ïa ngi ko Trai da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Ai ko Trai ba ngin leit ba ngin ïaroh, ngin mane ko Trai Jisu. Ngin leit da ka dohnud baroh ko Trai Jisu ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Trai, U Mynsiem u jong me un khih kane ka jaka ko Trai. Naduh mynta ba dang sdang ko Trai ngin ïohsngew ko Trai ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem u jong me ko Trai Jisu. Trai, nga khot sngewbha ïa ka jingdon ka jong me ko Trai Jisu. Pynlaitluid ïa ngi iwei pa iwei ko Trai kane ka jaka ko Trai. Pyndap ïa ngi ko Trai da ka jingdon ka jong me ko Trai Jisu. Trai, shim ïa ka praise and worship team baroh kawei ko Trai Jisu. Ai kawei pa kawei ka jingrwai bad ka jingtem kaba kin rwai ko Trai, kan long ko Trai ba la pyrsad mynsiem ko Trai da U Mynsiem u jong me ko Trai Jisu. Trai, nga khot ïa ka anointing ka jong me ko Trai kan don ha kane ka jaka ko Pa Trai. Kino kino kiba pang kin ïoh khiah ko Trai. Kino kino kiba shah teh ki shah khum ko Trai kin ïoh mad ïa ka jingpyllait ko Trai Jisu. Trai, ai ko Trai ba ngin ïohsngew ko Trai ïa ka jingbha ka jong me ko Trai. Ngin ïohsngew ïa kaei kaei kaba khraw ko Trai kane ka jaka ko Trai. Wat ïa ka ktien ka jong me kaba ngin sa ïohsngew ko Trai. Ai ko Trai ba me phah ko Trai Jisu Mynsiem u jong me ko Trai. Ngin ïoh mad ko Trai ïa ka jingpyllait. Ngin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ko Trai. Ngin ïoh mad ïa ka jingpynthymmai ko Trai kane ka janmiet ko Trai Jisu. Trai, shim ti ngi iwei pa iwei kane ka jaka ko Trai. Trai, ngi ai lut sha me ka burom ko Trai Jisu. Shim ma me ko Trai ka jingïaroh ka jingmane ka jong ngi baroh ko Trai. Shim ti ko Trai kane ka por ba dang sah ngi buh ïa ki kti Blei ki jong me ko Trai Jisu. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen bad amen. Te kane ka por ngan aiti noh ha ka praise and worship team ba kin ïalam ïa ngi ha ka jingïaroh bad ka jingmane. Hallelujah. Te ngin pyrta lang da ka sur kaba kham kmen ha kane ka janmiet, te ngin ong, ngin ong lai sien ïaroh ïa U Trai da ka sur kaba jam, te ngin ong lang. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te ngin leit lang ha kane ka por. Shuwa ba ngin ïeng, te ngin leit lang, ngin ainguh lang ïa U Trai. Ngin pynbna ïa ki kam kiba khraw ki jong U Trai da ba ngin rwai ïa kane ka jingrwai ha kane ka por. To rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor. To rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor. Hato ainguh ïa U Trai. Hato ai ïa U Trai. To khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kyrteng jaitbynriew. Hato ainguh ïa U Trai. O hato ainguh ïa U Trai. To khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna, ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kyrteng jaitbynriew. To rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor. Me long baphylla, me long baphylla. O Trai ba hapdeng ki jingeh, me long ba ïaineh. Jingbha jong me, ai jingbha jong me kin ïai bud ïa mynta ki sngi jingim jong. O to rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor. Ngin rwai lang bakhuid, bakhuid, bakhuid. O bakhuid, o bakhuid long U Trai. Te ngin sdang ban rwai da ka sur kaba jam, ngin rwai lang bakhuid, bakhuid, o bakhuid, o bakhuid. Bakhuid long U Trai. Ngin rwai biang bakhuid, bakhuid, bakhuid. O bakhuid, o bakhuid long U Trai. To rwai ha u. ki kham bylla jong U Blei bakhraw Blei bakhraw bor bakhuid ba. Oh, te ngin lang ngin ïeng lang ha kane ka por. Ngin ai nguh lang ïa U Trai ha kane ka jingrwai. Baroh lang ngin rwai da ka sur kaba jam. Ngin pynbna biang bakhuid bakhuid bakhuid. Oh, bakhuid bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai, to rwai ho, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam bylla jong U Blei bakhraw bor. Blei bakhraw bor. To ïakren, oh, to ïakren shaphang ki kam bylla jong U Blei bakhraw bor. Te ngin lang ngin ai nguh lang ïa U Trai ha kane ka por. Oh, sdang ban ai nguh lang ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh. Oh, ngin leit ngin pynbna lang ïa ki kam kiba khraw ki jong U Trai. Oh, Trai me long U Blei bakhraw. Oh, ngi wan ban ai nguh ïa me Trai. Ba ngi sngewnguh palat Trai namar ka jingisynei jong me. Dei namar ka jingaiei jong me Trai kaba pynlah ïa ngi Trai sa shisien ba ngin ïeng ha kane ka janmiet. Oh Trai ngi sngewnguh Trai me plie ïa ngi ha kane ka lad. Ba ngin ïoh ba ngin wan ha khmat jong me Trai ha kane ka jingïaroh. Ba ngin ïoh ba ngin wan ha khmat jong me Trai ha kane ka jingainguh. Oh, ngi ïeng ha khmat jong me Trai. Ngi pynbna Trai ki kam kiba phylla jong me. Shisha me long U Blei bakhraw. Oh, Trai ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me Trai. Ngin ïai pynbna Trai. Ngin ïai leh risa Trai Jisu ha khmat jong me. Oh, Jesus. Lord, we praise your name. Oh, ka jingïaroh baroh Trai ka long sha me. Jesus. Oh, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Ngin wan lang, praise the Lord. Oh, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Oh, baroh lang ngin wan, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Te ngin nang ban ai nguh ïa U Trai. Ngin wan ha kane ka jingrwai ha kane ka por, ngin ong biang, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Oh, praise the Lord. Oh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko mynsiem, mynsiem, ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin wan biang, ïaroh ïa U Trai. ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Nga kwah ba ngin pyrta lang da ka jingkmen. Haleluya. Sa shisien, shuwa ba ngin ïaroh ïa U Trai da ka jingkmen, te ngin da pyrta kham jam ha kane ka por, ngin ong lang, Jisu dei U Trai, lai sien. Wei, ar, lai. Jisu dei U Trai. Jisu dei U Trai. Jisu dei U Trai. Te ngin lang, ngin ïaroh lang ïa U Trai da ka jingkmen, ngin rwai da ka jingrwai. The Lord reigns. Te ngin thap jam ïa ka kti ka jong ngi ha kane ka por. The Lord reigns, the people shout. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. Ngin rwai lang, the Lord reigns. The Lord reigns, let the people shout. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. Oh, the Lord reigns, the Lord reigns, let the people clap their hands. Angels shout, redeemed have come to dance. Celebrate, celebrate, He reigns, the Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign forever, King of all. Forever King of all. Ngin rwai bynta. Oh, the Lord reigns. The Lord reigns, the people shout. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. Oh, the Lord reigns. The Lord reigns, the people clap their hands. Angels shout, the redeemed have come to dance. Celebrate, celebrate, He reigns. Da ka sur kaba jam ngin rwai, the Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign forever, King of all. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign forever, King of all. Oh, forever, forever, King of all. Ngin rwai bynta sa shisien, ngin pyrshang lang ban bud ïa ka jingrwai. The Lord reigns, let the people shout. Ngin ong lang. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. Oh, ngin rwai, the Lord reigns. The Lord reigns, let the people clap their hands. Angels shout, the redeemed have come to dance. Celebrate, celebrate, He reigns. Oh, the Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign forever, King of all. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign forever, King of all. Forever, forever, King of all. Let all the people sing. Let all the people sing. Your awesome power and all the earth. Let darkness tremble at your name. Ngin ong lang, why do the nations, why do the nations rage when the King is on his throne? Now and forever you will reign. Oh, say, sing it, why, yeah. Let all the people, let all Te ngin don ka dohnud kaba kmen ba ngin ïaroh ïa U Trai. Amen. Haleluya. Te ngin leit lang ngin ïaroh ïa U Trai ha kane ka jingrwai, ngin bteng ban ïaroh ïa U Trai. Ngin rwai ha kane ka jingrwai. Here I am, I've come to find you. Ngin rwai lang, here I am. Here I am to see your grace. Here I am, here I am, I've come to find you. Here I am to see your grace, to bring to you an offering, to bring to you an offering. I have to ask myself one thing. How can I do anything but praise? I praise you, you are God. You are God. You are Lord. You are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. I want my life to praise you. I want my life to praise you. Te ngin rwai lang, here I am. I've come to thank you. Here I am. I've come to thank you. Here I am. Life you change. Baroh lang ngin rwai biang, here I am. Here I am. I've come to thank you. Oh, here I am. Here I am. The life you change. Because you gave your life for me. Because you gave your life for me. You crucified your son for me. How can I do anything but praise? And I praise you are God. You are God. You are Lord. You are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. Want my life to praise you. I want my life to praise you. Oh, ngin rwai lang bad nga hangne. Nga hangne. Nga wad tang ïa me. Baroh lang ngin rwai, nga hangne. Nga hangne ban khmih ïa me. Ngin rwai biang, nga hangne. Nga hangne. Nga wad tang ïa me. Nga hangne ban khmih ïa me. Jingainguh sha me nga. Jingainguh sha me nga. Nga ïai kylli kawei, A Trai. Kaei ngan leh namar jong me? Ngan rwai ïaroh, ïaroh. Me long U Blei. Oh, me long U Blei bad U Trai. Tang ïa me ngan rwai, A Trai. Me long U Syiem halor baroh. Jingim jong nga jingïaroh. Oh, jingim jong nga jingïaroh. Jingim jong nga jingïaroh. Oh, nga hangne nga wan ban ainguh. Nga hangne nga wan ban ainguh. Nga hangne, nga hangne nga pynthymmai. Ngin rwai biang, nga hangne. Nga hangne nga wan ban ainguh. Nga hangne nga pynthymmai. Namar jong nga jingim ïa. Namar jong nga jingim ïa. Nga la u khun me khlem tyngkai. Kaei ngan leh namar jong me? Ngan rwai ïaroh. Te ngin pynkhraw lang ïa U Trai, ngin rwai lang. Oh, me long U Blei bad U Trai. Tang ïa me ngan rwai. baroh baroh, jingim jong nga jingïaroh. Oh, jingim jong nga jingïaroh, jingim jong nga jingïaroh. Oh, jingim jong nga jingïaroh, jingim jong nga jingïaroh. Oh, jingim jong nga jingïaroh. Oh, Trai, ngi ong Blei baroh. Trai, ngi wan ha khmat jong me da ka jingkmen, Trai, ban ïaroh ïa me, Trai Jisu. Ngi wan ban ainguh ïa me, Trai Jisu. Oh, Trai, ka dohnud kaba sngewnguh. Oh, Jesus. Oh, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng jong me, Trai. Oh, Blei, Trai Jisu. Synshar, Trai, halor jong kiei kiei baroh. Ngi ïeng, Trai Jisu, ha kane ka por. Ka dohnud kaba kmen, Trai, ngi wan ha khmat jong me. Oh, Trai, ngi ai ka burom sha me, Trai. Ai sha me, Trai, ka jingïaroh kaba ha jrong tam. Me long uba dei, Trai Jisu, ban ïoh lut ïa ka burom. Oh. And all the praise goes to Jesus. And all the praise to Him alone. All the glory, and all the glory and honor forevermore. And all the praise to Him alone. Only one, and only one spoke out the stars ablaze. And only one could breathe life into clay. Only one, and only one could calm the raging seas. And only one has power to redeem. All the praise, and all the praise, all goes to Jesus. All the praise, and all the praise to Him alone. All the glory, and all the glory and honor forevermore, and all the Tang uwei ba don bor ba shisha. Jingïaroh, oh, jingïaroh. Ngin ai lut ka jingïaroh sha U Trai ha kane ka por. Oh, jingïaroh, jingïaroh. Long tang sha u, long tang sha u. Oh, long ka burom, long ka burom jingïaroh shabar shukor jingïaroh. Long tang sha u. Tang uwei, oh, tang uwei. Na bneng u wan paidbah. Tang uwei ki jingeh un ïarap. Tang uwei, tang uwei. Namar jong nga u shah. Tang uwei kyrteng halor baroh. Jingïaroh, jingïaroh. Oh, long sha U Jisu. Oh, jingïaroh, jingïaroh. Long tang sha u, long tang sha u. Oh, long ka burom jingïaroh shabar shukor jingïaroh. Long tang sha u. Baroh lang ngin wan. Jingïaroh, jingïaroh. Long sha U Jisu. Oh, jingïaroh, jingïaroh. Long tang sha u. Oh, long ka burom jingïaroh shabar shukor jingïaroh. Long tang sha u. All the praise, all the praise, oh, goes to Jesus. And all the praise to Him alone. All the glory and honor forever. All the praise to Him alone. Te ngin mane lang ïa U Trai ha kane ka por. Te ngin sdang ban mane lang ïa U Trai ha kane ka por da ki sur ki jong ngi. Nga kwah ba ngin leit lang, ngin pynkhraw lang ïa U Trai. Oh, Jisu, tang ïa me ngi pynkhraw. Dei ma me U Blei uba khraw, U Trai. Dei ka kyrteng jong me, U Trai Jisu, ngi wan ban rwai ïaroh. Dei ka kyrteng jong me, U Trai Jisu, ngi wan ban pynkhraw. Oh, ka kyrteng halor ki kyrteng baroh. Oh, ngi wan ïa ka ban mane. Oh, Jisu. Oh, da kawei ka sur ngin leit lang, da kawei ka jingmut, da kawei ka dohnud. Ngin mane lang ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, Trai, tang ïa me ngi pynkhraw, Trai. Oh, Jisu, ngi pyndonburom ïa me. Pynkhraw ïa ka kyrteng jong me, Trai. Namar ym don shuh uba kum ma me, Trai. Oh, me khraw ïa ka jingïeit, me khraw ïa ka jingisynei, me khraw ïa ka jingaiei. Oh, ka burom, ka jingïaroh, ka jingmut ngi ai sha me, Trai. Oh, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong me. te ngin pynkhraw. Hynrei te ngin kyrteng ïa U Trai. Te ngin kyntiew lang ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, sdang ban mane lang ïa U Trai da ka sur kaba jam. Oh, Lord, we worship you, Lord. We give you praise. Ïa me Trai. Tang ïa me, tang ïa me Trai, ngi wan ïa ka ban mane. Oh, ngin sngew ïa ka jingdon jong me Trai. Haba ngin nang na Trai, haba ngin tud na Trai, mynsiem jong me Trai. Oh, Jesus. Kyntiew. Oh, there is no. Oh, ha ka jingïaroh jong me Trai Jisu. Oh, pyndap ïa kane ka jaka Trai. Oh, da ka burom jong me Trai Jisu. Oh, ngi sliang ïa me Trai, Trai, ngi mane ïa me. Oh, you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Let your glory fill this house. Let your glory fill this house. Oh, let your praises, your praises fill our mouth. Let each vessel offer up to you the sacrifice of praise. Ngin kyntiew ïa ki sur ki jong ngi. Ngin ong lang, you alone are holy. You alone are holy. Oh, you alone are worthy. Oh, you deserve the glory, and you deserve the glory. Oh, Jesus, you alone. Pyndap hangne da burom. Oh, pyndap hangne da burom. Te ngin angnud ïa kata ha kane ka por. Jong ngi jingïaroh. Oh, jingainguh ngi kyntiew. Jingainguh ngi kyntiew. Sha me, sha me ka jingkñia jingïaroh. Ko la ngin wan tang ma me uba khuid, tang ma me uba khuid. Oh, tang ma me uba dei. Oh, tang ma me uba dei. Tang ma me uba khuid. Oh, tang ma me uba. Oh, tang ma me uba. Men ïoh lut kam uwa. O Jisu, tang ma me. Jesus. Oh, ngin mane ïa u Trai, ngin mane lang ïa u Trai. Oh, da ka dohnud kaba pyrkhat, kaba puson ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Oh, Jisu. Tang ïa me Trai Jisu ngi wan. Long ïa ngi Trai, ngin nang ngin peit lang sha me. Peit lang sha ka jingkhraw ka jong me. Oh, Jisu. Rawlang te ngin shu knieh da ki kti ki jong ngi, da ka por kaba burom ïa U Trai. Da kaba burom ïa ka jingdonkam ka jong U Trai ha kane ka janmiet. Oh, ngim don ha kane ka jaka tang ba ngin shu rwai ha kane ka shyntur ka jong ngi. Ngi don ha kane ka jaka ban pynkhraw ïa U Trai. Oh, ïa me Trai Jisu. Ai, dei ka jingdon jong me Trai ngi shem ïa ka jing. Dei ka jingdon ryngkat jong me Trai ngi shem ïa ka jingsuk jong me Trai. Oh, dei tang ka jingdon ryngkat jong me Trai Jisu ngi shem ïa ka jinglaitluid. Oh, Jesus. Oh, ha jingdon jong me. Mynsiem ka dap jingkut. Oh, shisha. Oh, haba nga Oh, da dohnud bad Sene, oh, haba nga mane. Oh, da jingim jong nga, da jingim jong nga. Oh, da dohnud ba sngewnguh, da dohnud ba sngewnguh. Oh, ha khmat jong me nga wan. Ha khmat jong me nga wan. Oh, ban mane tang ïa me. Ban mane tang ïa me. Bad ban ainguh ruh de. Bad ban ainguh ruh de. Oh, jingdon jong me. Oh, jingdon jong me. Oh, mynsiem ka dap jingkut. Shisha, oh, haba nga mane. Oh, sngewnguh, A Trai, ba ngi ïeng, A Trai, ha kane ka janmiet. Ngi tip, A Trai Jisu, ba ngi don hapoh ka jingdon ryngkat jong me, A Trai. Ngi ïeng ha khmat jong me da ka dohnud kaba sngewnguh. Sngewnguh me shah ïa ngi, A Trai, ba ngi ïoh ba ngin mane, ngi ïoh ba ngin ïaroh ïa me, A Trai Jisu, ha kane ka por. Trai, ngi dap da ka dohnud kaba sngewkmen, A Trai Jisu. Ngi ong ban ai lut sha me ka burom, ai sha me, A Trai, ka jingnguh ka jingïaroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Blei kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Phi lah ban. Khublei shibun praise and worship team. Ngi ïohsngew shai ka jingdon ryngkat ka jong U Blei katba ngi nang mane, ngi nang ïaroh. Amen. U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad phin nang lah ban ïalam ïa ki paidlang sha ka khet ka jingisynei ka jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Te ha kane ka por ngin ïoh ban, sa kawei ka bynta ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingai ka jong ngi, bad shuwa ba ngin lum nga kyrpad ïa i Kong Pynhun Passah in pynkyntang ïa kine ki jingai. To ngin ïa duwai. Haleluya. A Blei ba ïeit jong nga Trai, ha kane ka janmiet jong kane ka sngi ko Pa, kum ki khun ki jong me ko Trai, ngi wan ha khmat jong me da ka hok ka jong Jisu Khrist ko Pa. Ngi wan ban sngewnguh ïa me A Blei ba ïeit jong nga Trai, namar ka jingïeit ka jong me, ka jingisynei ka jong me kaba khraw katta katta A Blei. Nga sngewnguh ko Trai ka jingmap ei ka jong me A Blei jong nga Trai. Bad nga sngewnguh ko Trai kane ka por kaba me shah ïa ngi ko Trai ba ngin wan ha khmat jong me A Blei Trai. A Blei jong nga Trai Jisu ba kordor, nga sngewnguh ïa ka presence ka jong me, ka jingdon ryngkat ka jong me ha kane ka jaka A Blei ba ïeit jong nga. Haleluya Trai. Trai, ka jingdon ka jong me ko Trai ka long ka jingkmen shisha ko Pa ïa ngi ki khun ki jong me A Blei Trai. Nga sngewnguh ïa me Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba me dap ba me shlei ha kane ka jaka A Blei jong nga Trai. Bad kum ki khun ki jong me ko Trai kane ka janmiet A Blei, da ka dohnud kaba sngewnguh ko Pa ba ïeit Trai, ïa ka jingbha ka jong me, ïa ka jingisynei ka jong me, ïa ka jingïeit ka jong me ko Trai, ngi wallam ïa kine ki jingai ko Pa sha ka kam ka jong me ko Trai. Bad ngi pynkyntang ïa ka ko Pa ba ïeit Jisu ba kordor Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ko Trai. Ngi pynkyntang ko Trai na ka bynta ka hima ka jong me ko Trai. Ngi pynkyntang ko Trai na ka bynta ka kam ka jong me A Blei Trai. Ngin ïohi ka hima ka gospel ka jong me ko Trai ka nang roi ko Pa ba ïeit. Shibun ki mynsiem ko Trai kin ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong me A Blei jong nga Trai. A Blei nga da duwai ko Trai Jisu ba kordor. Bless ïa ki briew ko Trai. Kyrkhu ïa baroh ko Trai kiba ai sha ka kam ka jong me, kiba ai lyngba ka online A Blei Trai. Kyrkhu ma me ko Pa da ki jingkyrkhu kiba bha tam A Blei Trai. Kyrkhu ïa ki ha ki liang baroh A Blei, ka ïing ka sem kaba suk ko Trai. Ki khun ki kti ko Trai A Blei jong nga. Ki kam ki jam ko Pa ba ïeit A Blei jong nga Trai. Ki jingpule A Blei. Khamtam ko Trai A Blei Trai. Kyrkhu ma ki ïa ki ko Trai ha kaba ïeit jingim kaba kynja mynsiem A Blei. Ki nang shem ïa ka jingïeit ka jong me. Ki nang nang ban sngewnguh ïa me ha ki por baroh A Blei jong nga Trai. Nga da duwai ko Pa ïa ka ktien ka jong me kaba ngin ïohsngew A Blei kane ka janmiet Trai. Pynkyntang ïa ka ktien ka jong me ko Trai, u shakri jong me un ïeng na kane ka jaka A Blei. Ai kan long ka ktien ko Trai Jisu ba kordor kum ka dud kaba sngur ko Trai, kaba khlem khleh um A Blei Trai. Yes Lord, pynkyntang ko Trai u shakri jong me Trai. Pynsleh ïa u ko Trai da ka jingpynsleh kaba thymmai ko Trai. Kan don ka divine revelation na ka khet ka jingisynei ka jong me ko Trai. Trai ngi angnud A Blei ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Trai kane ka janmiet A Blei. Ai ki dohnud, ki jingmut, ki jingpyrkhat ki jong ngi ko Trai, ka mynsiem ka jong ngi ko Trai. Ngin pdiang ïa ka ktien ka jong me ko Trai da ka jingangnud bad ka jingthrang A Blei. Ai ka ktien ka jong me kane ka janmiet ko Kynrad, ka long ka ktien kaban pyllait, ka ktien kaban pynkhiah ko Trai ïa ka met, ïa ka mynsiem A Blei jong nga Trai. Yes Lord Jisu ba kordor. Trai kane ka jaka ka long kaba dap shisha ko Trai da ka burom ka jong me ko Pa kumba ngi angnud A Blei. Ïoh lut ma me ka burom, ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Trai nga ban mane ïa me, mane ïa me da dohnud baroh. Wan ban dem bad ban mane, Trai ha khmat ka khet sha miet. Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. Katba ngi mane ïa me, ko Trai, nga wan ban mane ïa me, mane ïa me da dohnud baroh. Nga wan ban leh, ban mane. Trai, ha nga ka khet jong me. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. Katba ngi mane ïa me. Khublei shibun praise and worship team. Khublei shibun Kong Pynhun Passah. U Blei un nang kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Te kane ka por nga ngeit ngi la long la kloi ban ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka waitlam arliang syrti, kaban pynthymmai bad kaban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por, ha kane ka janmiet. Te kane ka por ngan aiti noh ha i Mister Evan Roberts Imlieh, in shimti noh ïa ka por ka jong i. Hello, check. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ngin ai biang ka jingthap kti kaba jam ïa ka jingdorkat ka jong U Trai mynta ka janmiet. Ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang ban shakri ïa U Trai mynta ka sngi. Ki sngi ki nang ïaid stet bad ki por ki ïa ki nang ïaid ki nang tyllun. Bad ka jingwan ka jong U Trai ka la nang hajan. To ngin ong lang amen. Bad ngi ai nguh ïa U Blei ba u dang pynlah pat ïa ngi. Ba katba ngi dang ap ïa ka jingwan ka jong U Trai, u dang shah ïa ngi ba ngin shakri ïa U Trai jong ngi. To ngin ong lang amen. Te nga ai khublei ïa phi lang baroh kiba shong ha kane, ha ka hall kaba shapoh, ka mala kaba shajrong, kiba peit na kylleng kane ka media platform. Bad nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga don ïa ka ktien mynta ka janmiet kaba ngan ai hapdeng jong phi lang baroh. Bad shuwa ba ngin leit shata nga kwah ba ngin ïa duwai ïa kine ki prayer request. Tangba shuwa ba ngin poi sha ki prayer request nga kwah ba ïoh kumno kumno nga klet shibit da nga la dep kren. Ngan pynbna shuwa ïa kane ka jingpynbna kaba donkam na ka prayer committee. Kane ka jingpynbna ka wan na ka prayer committee bad ki kwah ba ngin ïa tip lang baroh ïa kane kawei ka jingpyntip. Ba kata ka long la sngi Thohdieng, la Friday, ka hap 15 tarik mynta u bnai, ka mut ka Independence Day, ka dei ka shuti. Ki la pynbeit na ka prayer committee ba kan don ka jingduwai ha ka por mynmiet, ka night prayer. Hooid, kato ka jingduwai kaba ngi ju long 6 baje man la ka Friday, kato ka don beit. Wat nym confuse ïa kata. Kato ka jingduwai kaba ngi don man la ka Friday ha ka por 6 baje, kato ka don beit, kato kan ïaid. Naduh 6 haduh 8 shiteng ngin ïa pynwai ïa kato ka jingduwai kaba ngi ju long man la ka taïew. Hynrei ngin ïoh ïa ka break shiphang. Bad hadien katto katne por nga ngeit ha ka por 9 baje shaneng ngin ïoh ïa ka night prayer bad nga ngeit ki nongïalam jong ngi, i pastor in don lang ha kane ka jaka, te ngi ïa wer ïa phi lang baroh Ba lada phi ïalait por, sngewbha wan sha kane ka night prayer namar nga ngeit ba lada ka dei ba U Blei un trei ïa ka jingtrei Blei jong u ha ka ri jong ngi, u shait trei lada don ka lynti da ka jingduwai. To ngin ong lang amen. Te ka daw to ngin ïa contribute lang sha ka hima jong U Blei da kaba ngi wan ban ïasaid ïa ka jingduwai. Bad nga ngeit phi shai ïa kata ka jingpynbna kaba nga pynbna mynta ka janmiet. Te ngan pule noh ïa kine ki prayer request. Kwah pynshah shkor ki kham don katto katne tylli. Ngin ïa duwai bad ngin sa poi sha ka ktien jong U Blei. Duwai na ka bynta i S Pidalin Khardewsaw, i Soh, i Donmaw, i sop khlaiñ ha u liver. Ngi duwai na i Natalie Kharphanbuh, i don ha NEIGRIHMS, i Soh i dang ap ïa ka report. Duwai i Cordy Rymbai, i at ka met. Duwai U Blei un leh kam ba. Duwai na ka bynta i Bah Rudolph Diengdoh, i don ka jingshitom na ka bynta jong ka ryndang. Kane ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngin duwai na ka bynta i Haldora Marngar, i jyrhoh. Ngin duwai na ka bynta i hynmen jong i Bah Shining Marwein, i kyrteng i Bah Khrawbor Marwein, i la kham ïoh bor, ngin duwai ba un pynjanai ïa ka jingpynkhiah. Ngin duwai na ka bynta i Samir Langki Buam, i jur eh ka jyrhoh bad i dap shadem, duwai ruh i Ïalangki Buam namar i shitom kpoh jan man la ka por. Ngin duwai ruh na ka bynta i Mercy Grace Dkhar, in appear ïa ka exam mynta u bnai August ha NEIGRIHMS Hospital, i dei staff nurse. Bad i trei mynta kawei pat ka hospital ka thoh kumta. Te to ngin ïaleit lang ban duwai wat na bynta i Mercy Grace Dkhar ba U Blei un pynlong lynti ba ïa ka kam kaba i dei hok ban ïoh, i dei ban ïoh da ka jingkyrkhu jong U Trai. Te to ngin ïaleit lang ban duwai ïa ki mynsiem kiba kordor baroh. Haleluya, Abba ko Pa. Wan biang ha khmat jong me da ka jingai ei bad da ka jaiñkup ka hok ka jong me ko Trai. Trai, nga wan ko Pa ha kane ka khyllipmat ban ainguh namar me dei U Blei babha. Trai Jisu, ngi ainguh ïa me namar ka snam jong me ka sait ïa ngi. Ka snam jong me ko Trai Jisu ka map ïa ngi. Ka snam jong me ko Trai Jisu ka ïaineh bad ngi, ka ïaisah bad ka ïai pynkhuid bad ka pynkyntang ïa ngi. Ka snam jong me ko Trai Jisu ka siewspah bad ka pynksan ïa ngi. Nga ainguh ïa me namar kata ko Trai Jisu. Bad Trai, nga ainguh ko Pa namar U Mynsiem Bakhuid ka jingpynsleh ka don. Bad nga ainguh ba me ai ka ktien jong me ko Pa. Trai, nga duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat na bynta ki mynsiem kiba kordor baroh kiba nga la pule kyrteng ko Pa. Trai, nga buh kti da ka jingngeit ko Pa. Nga duwai ko Trai ïa ki lang baroh. Trai, ïa ki khun jong me kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom. Trai Jisu, nga kren ïa ka jingpyllait ka jong me ko Trai. Nga kyrpad ïa ka kambah ba kan jia da ka jingpynkhiah, da ka jingjngem snam jong U Jisu Khrist. Baroh kiba don ha hospital ne ha ïing, baroh ka jingpang ka jingïaleh Trai, ngi da beh noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad ngi da kren ïa ka jingpyllait jong ka jingpynkhiah, Trai Jisu, kaba wan na me ko Pa. Trai Jisu, ngi da duwai ko Trai Jisu ha kane ka khyllipmat, wat ïa kiba dei ban ïoh ïa ka kam ko Trai, men pynlong lynti, men pyllait ko Trai. Ai ba kin ïoh wat ïa ka kam kaba dei ka jong ki ko Trai Jisu. Trai Jisu, nga da duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat ïa ngi lang baroh ko Trai kiba don wat ha kane ka hall ko Pa, wat kiba peit mynta live ko Pa. Trai, lada don kiba pang baroh ko Pa, nga da kren ko Pa ba ka dei ban kynriah kato ka jingpang ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Namar me la bah lut ïa ka jingpang jingkhraw baroh. Ym don kawei ruh kaba me khlem sait ha ka diengphna ko Trai Jisu. Ym don kawei ruh kaba me khlem lah ban pynkhiah. Ym don kawei ruh ko Trai ka jingpang ko Pa kaba khraw. Dei ka kyrteng ka jong me kaba khraw halor jong ka jingpang. Bad ngin ïohi ïa ka jingpynkhiah bad ka kambah jong me ko Trai kan jia ha ki khun jong me ko Pa. Trai, men ïoh hi ïa la ka burom haba me leh ïa ka kambah. Ba nga da ngeit ki khun jong me kin mad ïa ka jingkmen haba ki mad ïa ka jingpynkhiah ko Trai. Nga da duwai men ym pynkhiah tang ïa ka met. Trai, nga da duwai da ka jingsngewkhia ba men pynkhiah ïa ka mynsiem ba ka dohnud. Men pynkhiah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Men pynkhiah ïa ka long jingim jong ki baroh kawei. Bad nga ngeit ko Trai men ïoh ïa ka burom. Shuwa ba ngan sam biang ïa ka ktien ka jong me ko Pa, nga pynrit ïa lade hapoh ka jingkhraw jong me. Bad nga khot biang ïa ka jingpynsleh bathymmai. Mynsiem Bakhuid, ai kan tuid ka umphniang jong me mynta ka janmiet. Ha nga uba hikai bad ha ngi kiba shah hikai. Ha ki shakri ki jong me kylleng kiban sngap ko Pa. Ki khun jong me kylleng kiban sngap ïa kane ka khubor. Ai ba ngan ym hikai ma nga, men hikai ma me da ka jingpynsleh. Bad Trai nga da ngeit ko Pa, men pynkhiah ïano re ïano mynta ka janmiet. Ban ngin ïohi ba ka burom jong me kan paw. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen. To ngin ïa ong ïaroh ïa U Trai lai sien da ka sur kaba jam bha. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. To ngin ai biang ka jingthapti sha U Trai. Nga don ïa ka ktien jong U Blei mynta ka janmiet da kaba nga ai burom sha U Trai. Ka dei ka ktien kaba long common, ka dei kaba long sensitive ruh. Ka dei ka ktien kaba wat ma nga uba ngan kren mynta ka por, katto katne por hangne, ngam shim kumba nga la lah ïa lade kane. Nga kren nyngkong ïa lade bad nga kren da ka jingïeit ïa phi ki khun jong U Blei, ïa phi ki para shakri U Trai. Nga kren ïa phi lang kiba don ha ïing ha sem bad na kylleng. Ïa kane ngan ym kren kumba ngan ong biang sa shisien ba nga la lah ban ngan ainguh ïa U Blei lypa ba da ka jingai ei jong u ngi improve man la ka sngi. To ngin ong lang amen. Ngim biang lut, tangba ainguh ïa U Blei namar ka don ka jingai ei kaba ka Baibl ka ong lada ngim lah da ka bor briew, pynban da ka bor Blei jong ka jingai ei u pynlah ïa nga bad ïa phi. To ngin ong amen. Te ngan ong biang sa shisien, kane ka dei ka khubor kaba long sensitive. Ka dei ka khubor kaba khia thaw. Lehse ngan ym da ngam jylliew, ka dei kaba mong ruh lada ngim nang ban kren ïa kane. Ngi la ïa duwai myn Friday, nga kynmaw ïalam i Pastor P. R. Diengdoh mynshisngi ïa kawei ka jingduwai nangne. Ka dei ka jingduwai kaba shitrhem. Ïa ngin ïa duwai kyrpang ïa ki shakri jong U Trai kiba shait present ïa ka gospel, kiba shait kren ïa ka ktien jong U Blei ha kylleng. Ba ngi dei ban don jingstad na U Blei kumno ban present ïa ka. To ngin ong lang amen. Ba kan ym dei kaba pynmong kulmar ïa ki briew, tangba ha kajuh ka por ngin ym compromise. Ha kajuh ka por kan dei ka ktien kaba pynkhiah. Bad ngi dei ban nud ban kren ïa kaba U Blei u buh ban kren. To ngin ong lang amen. Te mynta ka janmiet nga ngeit phin ïasaid, phi ki intercessors, phi kiba tip ïa ka jingïasaid. Katba ngan nang kren ïa kane ka ktien jong U Blei mynta ka janmiet, nga kwah ba phin ïasaid ïa ka dohnud ba kan mih kaba dei. Bad nga ngeit ruh kan pynlah ïano re ïano ba ngin poi kham jan sha U Trai. Bad khamtam lei lei ba ka burom jong U Blei kan paw kloi ha ka jingim jong ngi. Te nga don ïa kane ka ktien U Blei kaba nga pynshong nongrim na ka gospel ka jong Matthias, ka lynnong kaba 18. Lada phi plie kloi ïa ka Baibl jong phi, ngan kren ïa ka khubor kaba nga ai kyrteng kumne: Ka jingma lada ngim don ïa ka dohnud kaba ïamap. Ngan kren ïa kata ka ktien, ngan repeat ïa kane ka kyrteng jong kane ka jinghikai mynta ka janmiet. Ka don ka jingma haba ngim don ïa ka dohnud ban ïamap iwei ïa iwei. Lada nga buh da kawei ka ktien, ka ap kaba shyrkhei ïa nga bad ïa phi ki khun U Blei, lada ngi ïa shakri Blei khlem ka dohnud kaba da map lut ïa ki briew baroh. Te nga kwah phin pynbud bad nga shuwa ba ngan pule ka Baibl, shu pynbud bad nga ïa kane ka jinghikai mynta ka janmiet, ong ka jingma lada ngim ïamap iwei ïa iwei. To, ainguh ïa U Blei, ngan pule noh na ka Baibl. Matthias ka gospel jong u na ka lynnong kaba 18. Ngan pule na ka dkhot kaba 21 ter ter. Ngan pule shisien pule, da nga lah ban pyndep ngan sa pyndep shibit. Da ngam lah ngan sa sangeh ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ngan pule na ka dkhot kaba 21, ka dei ka pharshi jong u shakri bymman, ong ka Baibl. Kane ka ong kumne: Ynda kumta u la wan u Petros ha U Jisu bad u la ong, Ko Trai, katno sien ba u paralok jong nga un leh pop ïa nga bad ba ngan map ïa u? Buh dak jingkylli. Haduh hynñiew sien? U Jisu u la ong ha u, Ngam ong ïa me haduh hynñiew sien, hynrei haduh 70 sien hynñiew. Ka Baibl ka ïathuh, u ai syndon da ka pharshi U Trai. U ong, namar kata ka hima ki bneng yn tharai kum uwei u syiem uba la mon ban ïakheiñ bad ki shakri jong u, ong bad nga, ban ïakheiñ. To ngan pule ma nga, ka ong, haba u la sdang te ban kheiñ, la wallam ha u ïa uwei ha uba u shah 10,000 ki talent. Shu pynbud lang bad nga, ong 10,000 ki talent. To namar nga kwah ba kan rung ha phi, ngan pule shuh shuh, ka ong, hynrei haba um don ban siew, u kynrad jong u la hukum ban die noh ïa u bad ïa ka tnga jong u, ïa ki khun baroh bad ïa kiei kiei baroh kat kiba u don, bad ban siew ïa kata ka ram. Namar kata uta u shakri haba u la dem u la mane ïa u, u da ong, Ko Kynrad, to ïaishah ïa nga, te ngan siew baroh ïa me. U kynrad jong uta u shakri ïaba u la sngewsynei, ong lang bad nga, u la sngewsynei. To ngan pule hi ma nga, ka ong, ynda u la sngewsynei te, u la pyllait ïa u, bad u la map ïa kata ka ram ïa u. Te haba uta u shakri u la mih noh, u la shem ïa uwei na ki para shakri jong u, ha uba u la shah 100 suka, ong bad nga, 100 suka. Ka Baibl ka ong shuh shuh, bad u la kem ïa u na ka ryndang. U da ong, ai ha nga ïa kaba nga la shah. Namar kata uta u para shakri jong u haba u la dem ïa ki kjat jong u, u la kyrpad ïa u, u da ong, to ïai shah ïa nga, te ngan siew ïa me, u te um shah. Hynrei u la leit bret ïa u ha ka byndi, tad ynda un siew ïa kata ka ram. Haba ki para shakri jong u ki la ïohi ïa kiei kiei ba la leh, ki la ïasngewsih shibun eh, bad ki la wan ban ïathuh ïa kita kiei kiei baroh kiba u la leh ha u kynrad jong u. Ynda kumta ba u kynrad jong u u la khot ha lade ïa u, u la ong ha u, me u shakri bymman, ong bad nga, me u shakri bymman. Sngap ka sngewma kane ka don dak jingkyndit, exclamation mark. Ka ong, me u shakri bymman, ïa kata ka ram baroh nga la map ïa me, naba me la kyrpad ïa nga. Hato kam dei ba me ruh men isynei ïa u para shakri jong me, kumba nga la isynei ïa me? Te u kynrad jong u u la sngew bitar, bad u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom, ong bad nga, ki nongpynshitom. Phi tip lada nga buh da kawei ka kyntien, kane ka dei ka bor jingdum. To ngan pule shuh shuh. Ka ong, u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom, haduh ba un da siew ïa ka ram jong u baroh. Kumta ruh u Kpa jong nga uba ha bneng, sngap ka kren ïa U Blei. Kumta ruh u Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi, lada phin ym ïa map uwei pa uwei ïa la u para naduh la ka dohnud. Ong lang bad nga, ka jingmap kaba naduh ka dohnud. Haleluia. Nga la pule kham suki, nga khlem ïaid stet, namar nga kwah ba kan da rung ka dohnud jong phi. Phi, ngan kren ïa kane ka khubor lane ka jinghikai mynta ka janmiet. Kumba nga la ong naduh ba sdang, ka dei kaba long sensitive. Ka dei kaba khia thew. Ka dei kaba lah ban pynmong ruh lada ngim nang ban kren. Hynrei ka dei ruh kaba nga lap ba ngi shait kum ïa bakla ka jingïaid lynti kum ki khun jong U Blei. Teng teng ngi ïa pynlip la ka pynlip ïa kane, ngi ïa ïaid la ka ïaid ïa ka jingïadei para briew, bad ngim da ïa suidñiew palat ïa kane, bad ngi shu ïa ïaid la ka ïaid, bad ngi ïa nud la ka nud ban shakri Blei, bad ngi shu ïa ïaid la ka ïaid ha ka jingim. Ha ka jingshisha, phi tip ne em, kane ka dei kaba long serious haduh katta katta. Ha ki khmat jong U Blei, ka jingmap ka dei kaba hajrong tam. To ngin ong lang amen. Ngan ong biang sa shisien, ba ki khmat jong U Blei, ka jingïamap iwei ïa iwei ka dei kaba khraw palat. Lada nga shu kren beit naduh ba sdang, lada dei ba u khlem map U Blei ïa nga bad ïa phi, ngin ym poi ruh hangne ban shakri Blei. Lada u khlem map ïa nga bad ïa ngi lang baroh, phi tip ka dei kaba eh, nga tharai kaba ap ïa ngi dei ba ka dujok. Ngin sa nud ban rwai, ban rah kti, ban ong, "Hallelujah, praise the Lord." Bad ngi ïa rwai, bad ngi ïa tem, bad wat mynta ngi ai sha ka kam jong U Blei, wat ngi ïa shah skor na ka ktien jong U Blei. Phi tip balei ngi nud ban leh ïa kane? Dei ba ngi la ïoh mad ïa ka jingmap ei. Namar ba U Blei u la map, ngim don hok ban ym map ïano ïano ruh. Sngap ha mo, namar ngan kren ïa kane kaba kham, ngan ong biang ïa kane ka kyntien ka kham eh. Ha ka jingshisha, ngin da ïasyllok shibun bah ki briew. Dei ruh ha kane ka rukom kaba bun ba ngin leh kumno ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Namar ka eh palat, ka eh shisha. Mano ba lap ban map ka eh shisha? Phi, wat u Petros hangne, ka Baibl nga la pule mynta. U ong, u leit sha u Jisu kawei ka sngi. Nga mutdur ïa kane bad nga rung ha kane ka story. Phi tip ne em, u leit u Petros hajan jong u Jisu bad u ong, "A Trai, Trai, haduh katno sien ngan map ïa u paralok jong nga uba leh sniew ïa nga, uba leh pop ïa nga? Trai, haduh hynñiew sien?" Nga sngew long curious ïa itai i number 7 ha u Petros. Lada dei ba u shu kylli beit, "Trai, katno sien ngan map?" ka dang biang. Hynrei une u da buh number. Imat une u dei uba start jingkheiñ, ne kumno ne? Don kiba ong ba u Petros um nang ïa ka thoh ka tar bad u ABKD, nga nangne te nga ong lada um nang ABKD ruh jingkheiñ te u stad. Namar u leit ong ha U Trai, A Trai, Trai haduh katno sien ngan map ïa utei u paralok uba leh sniew bad uba leh pop ïa nga. Pynlong practical, namar nga ngeit phi ruh phi shait mad ïa ki jingïashem kiba pynmong ïa nga bad ïa phi jan man la ka sngi. Te une u Petros u ong kumne, u ong A Trai hynñiew sien, nga pyrkhat kumne. Itu i paralok jong u Petros. Nga Trai i leh sniew la hynriew sien bad u la map continuously hynñiew sien. Na kata ka daw i mih itu i number hynñiew. A Trai, nga la map hynriew sien ïa une u paralok, kajuh shi kajuh. Pynmong shi pynmong, leh sniew shi leh sniew ïa nga. Trai, Trai, sa hynñiew sien. Nga sngewbang ïa ka jingjubab jong U Trai. U ong ym dei la hynñiew. Haleluya. U ong 70 sien hynñiew. Bad don ruh kiba kham stad jingkheiñ ngi ïa multiply. Bad da multiply 70 sien hynñiew, ka mih 490. Hynrei wat kata ruh ha jingshisha lada nga kren beit, ngim dei ban ïakheiñ maths bad U Blei. Ym lah ban ïakheiñ jingkheiñ bad U Blei. Namar kane ka pharshi ka ong, une u shakri, une u kynrad, une u kynjah syiem, u pyrshang ban ïakheiñ bad une uba shah ram. Phi tip ne em, u pyrshang ban ïakheiñ. Bad ka Baibl ka ong haduh 10,000 talent. Um lah shuh ban ïakheiñ. Sngap bha mo. Ka jingkren jong U Jisu ka dei ba lada u ong ma kane 70 sien hynñiew, kam da dei eh ba ngin ïa count mo, peit nga shait lap kumne, ba ngin da ïa bieit jingkheiñ katno katno ruh, ïa kaba shah pynmong te ngi nang ban kheiñ. Mynshem snem da Bah Ivan, mynshem snem. Bad ngi da buh wat ïa ka timing, bad ngi da tip katno sien ruh shah pynmong, ngi nang ban kheiñ ïa kane. Phi tip ne em ngan ong ïa phi, U Trai um kwah ban kheiñ, u kwah ba ngi dei ban map beit man la ka por ba ngi shah leh sniew. Haleluya. Nga tip kaei, tangba katba phi nang shah score ïa kane ka jinghikai nga ngeit kan pynlah da ka jingai ei jong U Trai. Phi une, u don u syiem ha kane ka pharshi, kaba une u dei uba riewspah. Ka ïeng ïa U Blei. Une u syiem u dei ka thew ïa ka jinglong Blei. Bad kine ki shakri ka thew ïa nga bad ïa phi. To ngin ong lang amen. Phi tip ne em ka ong ba une u shah haduh 10,000 ki talent. Nga pyrshang wad ïa kane. Kwah phin shah score. Phi kiba kwah tip extra biblical knowledge, shah score. Nga wad ïa kane, nga ong kata ka 10,000 talent, Trai ha ka jingthew jong ngi mynta ka long katno. Nga wad na ki Bible scholars. Don uwei u theologian uba kheiñ ïa kane. Ngam shu lah pdiang tangba ngan ong la ka ong, namar ba u ong ma u nga ruh nga shu ngeit la ka ngeit, namar u la pass theology, ngam pat pass. Te une u briew u ong kumne, ba 10,000 talent ha ka jingthew jong ngi mynta ka dei ka tulop shi bnai, lada kheiñ da ki bnai ka shong haduh da ki 2 lak bnai ei ei. Lada thew da ka tulop bnai ba ngi ïoh man la u bnai, shisien shi bnai, kane ka 10,000 talent ka ïeng da ki lak tylli ki bnai. Ka ïeng ïa ka tulop briew da ki lak tylli ki bnai. Ba lada shu kren beit, te ym lah shuh hi. Ma ngi ne poh India, kiba trei kam sorkar, lehse tang ka rta kaba 58 snem la hap shongthait. Lada ngi ïoh kam dang kloi eh ruh ka mut 23, 24 snem ka rta, nga ruh nga pyrshang stad jingkheiñ khyndiat. Ba ngan da kheiñ phi tip ne em, phin da trei sa katto katne phew pateng ruh, ym pat lah siew ïa kata. Phi tip kane ka thew ïa kaei? Ka thew ba U Blei u ïohi ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ki nongpop ki bym don jingkyrmen. Bad ym lah ban ïathew, ym lah ban ïakheiñ bad U Blei, namar ka jingmap ei jong U Blei ka khraw palat palat. Phi tip lada nga shu kren beit, wat lada ngi la ïa pdiang ïa U Trai Jisu ruh, ngi dang leh bakla. Ha ïing ha sem dang mih hi ka ktien kaba nep. Dang pynmih ïa kaba pynmong ha jaka trei jaka ktah. Wat ha jingïaseng ruh ka khlem lait te kata ka don da. Te ka mut ngi khlem biang lut. Te lada ïathew bad ïakheiñ ngin ym lah ban siew. Ai nguh ïa U Blei ka snam jong U Jisu Khrist. Haleluya. Ka snam ka khraw. Bad phi tip ne em, dei da ka snam jong U Trai ba la map ei ïa ki pop jong nga bad jong phi. To ngin ong lang amen. Namar ba la map, ngi ruh ngi dei ban map. To ngin ong lang amen. Nga dang ai tang ka introduction, ngan ym pat ai ki points. Sngap bha. Ngan ym kren slem ïa kane ka pharshi namar ka dei tang ka introduction. Mih ne uwei u briew shakri jong une u syiem uba dei ban siew haduh 10,000 talent. Phi tip ne em, ynda wan ïakheiñ da une u syiem, une um lah shuh. Da ym lah shuh ban siew, u ong ïa une u syiem, u dem na ki kjat jong u, u ong, map, isynei ïa nga, u ong, ngam lah shuh ban siew. Phi tip, une u syiem u dei uba sbun bad uba isynei, uta u dei U Blei. Te ka Baibl ka ong, une u syiem u ong, to to, ha jingshisha nga la mut ban thep noh ïa ka lok jong me, ka kurim jong me, ki khun, ïa kiei kiei baroh, ki jingdon jingem jong me baroh, nga la dei ban set along ïa me bad nga la dei ban set byndi namar mem lah siew shuh. Hynrei u ong, namar ba nga isynei nga map. Phi tip ïa ka pop jong nga bad jong phi ngim lah siew, dei ba u shu map ei U Blei. Ba ka Baibl ka ïathuh ka ong u isynei. Da u isynei, phi tip ne em, une u shakri u la ïoh ïa ka jingmap ei. Tang ba ka problem ka mih nadien. Namar une u shakri u don pat sa kiwei ki briew kiba u ai ram. Ynda wan sa kitei kiwei ki briew ha une u shakri jong une u syiem, kitei ruh ki khlem lah ban siew. Kine lei ka dei tang 100 suka. Lada nga lah ngan ïathuh biang kaei kata ka 100 suka, ka dei tang saw bnai tulop. Nga la wad. Te mutdur saw bnai tulop. U wan pan map une uwei u shakri, une u shakri jong u syiem, u ong, ngam lah siew te me, sngewbha isynei, ai por ïa nga, ïoh ngan sa lah ban siew ha kawei pat ka por. Une phi tip ne em, ha ka jingshisha u la dei ban map, namar ïalade u ïoh map na une u syiem. Pynban ka Baibl ka ong u tan na ka ryndang. Da u tan na ka ryndang, u phah thep ïa u sha jail, lada nga buh da kata ka kyntien, bad u khlem map. Bad u khlem map, u leh kumta ïa kiwei ruh ki shakri. Phi tip ka poi kata ka news sha une u syiem uba sbun bad uba isynei. Da ka poi sha ka shkor jong une u syiem, une u syiem u sngewsih, u tan ïa uta u shakri. U ong, haba ïa me nga la map, te balei mem map? Haba ïa me nga la leh isynei, te balei mem leh isynei ïa kiwei? Phi, kata ka dei ka dur kaba kynjah mynsiem ïa nga bad ïa phi. Lada phi la ïoh map shisha na U Blei, nga kwah ba lada phi ïakynduh kaba eh kano kano ruh, pan bor na U Blei ba phin lah ban map ïa kiwei. Phi, hangne ka Baibl ka ong, ka sngewma ba ka ong, u aiti noh sha kitei ki nongpynshitom. Lada nga don por ngan sa kren ïa kane. Ngan shu ïathuh lypa na sdang. Kane ka jingpynshitom ka dei ka kynjah mynsiem jingdum, ka dei ka bor jingdum. Ngan ym pat kren mynta. Phi tip, da u aiti noh sha kitei kaba pynshitom, namar haduh ba un da lah ban siew pat ïa ka ram, ka Baibl ka ong kumta ruh u Kpa jong ngi uba ha bneng un sa leh ïa ngi. Phim tieng ïa kata? Na kata ka daw ngan kren mynta ka janmiet. Phi, kane ka jingïamap lada nga kren beit, phi tip, ka dei kaba U Blei u buh nyngkong, ngan ong biang sa shisien. Plie bad nga Mathaios 6. Ngan pyni ïa phi, ka dei ka jinghikai jong ka jingduwai, ngan pyni namar ngan ym shong slem. Phin da peit Mathaios lynnong ba 6. Phi kynmaw ne em ba U Jisu u hikai ïa ka jingduwai U Trai? Lada phi kynmaw, ong da ka sur bajam, haleluya. Ong sa shisien, haleluya. Phin da peit Mathaios 6. Kane ka dei ka jinghikai ba U Jisu u ong ban hikai ïa kane ka jingduwai jong U Trai, ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ïa ka kyrteng jong me, ter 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 ter, kumto ngi ïa lah lyndet. Peit ka dkhot kaba 12 ka ong kumne, u hikai ïa kane hamar pdeng jong ka jingduwai U Trai, u ong, to map ruh ïa ngi ïa ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To ngin ong lang amen. Phi, hapdeng jong ka jingduwai jong U Trai u buh ïa kane. Phi tip ne em, ngan ïathuh beit kumne. Ka jingduwai, hapdeng jong ka jingduwai jong nga bad jong phi, ka dei ban don beit ka dohnud kaba pan map shuwa na U Blei, bad ynda la dep pan map, ngi dei ruh ban don ïa ka dohnud ban map ïa kiwei. Phi tip, lada kheiñ da ka ratio ïa kane ka ma. Namar u ong kumne, U Jisu u ong, ong kumne ïa U Kpa ba ha bneng, ong, map ïa ngi ïa ka pop, ïa ka ryngkang jong ngi. Phi tip kumno? U da buh basis, u da buh criteria. U ong kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew. Nga kwah phin pyrkhat bha ïa kata. U ong map ïa ngi na kano ka nongrim, na kano ka basis, na kano kata ka criteria. U ong map ïa ngi kumba ngi ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Kaba mut lada phi map 50% ïa kiba leh sniew, U Blei u map ïa phi tang kata. Ngan ym da kren eh namar ka khia. Nga kwah phin pyrkhat ïa kane ka ktien. Namar ki don ki dkhot Baibl kiba ngim long ban bret shano shano ruh. To ngin ong lang amen. Phi, ka Baibl ka ong hapdeng jong ka jingduwai jong U Trai, u hikai ïa kane, u ong map, A Trai. Namar ka jingmap ka dei ka phang pdeng jong ka jingim Khristan. Ba ka Baibl ka ong kumne, phin da pule ïa katu ka dkhot kaba 13, phi sngewthuh hi, namar ka dei kaba pynkut ïa ka jingduwai, ka ong, naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom, bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Phi ïa lah ïa kata, shu ong lang amen. Hynrei mar shen dep katu, peit ïa ka Baibl jong phi. Don kaei ka dkhot kaba bud. Mar shen kut katu kaba u ong amen, ka mih ka dkhot kaba 14 kaba ong, naba lada phi map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, u Kpa jong phi uba ha bneng ruh un map ïa phi. Ong sa ka dkhot kaba 15, lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, u Kpa jong phi ruh un ym map ïa ki ryngkang jong phi. To nga kwah ba kan da rung ha phi. To shu pynbud bad nga. Ong lada ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, u Kpa uba ha bneng un map ïa ngi. Lada ngam map ïa kiba leh sniew ïa ngi, u Kpa uba ha bneng un ym map ïa ngi. To sngap ba mo. Ngan pyni ïa phi ïa kawei, ïa ka point kaba nyngkong mynta ka janmiet, phi kiba rat notebook thoh namar ngan ai jinghikai. Phi, balei ka jingmap ka dei kaba khraw? Kaba une u Petros u leit kylli na u Jisu, haduh katno sien nga hap ban map? Ba u Jisu ruh u da ong beit, men hap map shi map, men hap map shi map, men hap map shi map, man la ka por. Bad ka Baibl ka ïathuh, ong ne dei u Jisu uba hikai ka jingduwai U Trai. Phi tip ne em, mar shen kut ka jingduwai jong U Trai, u kren noh kloi kloi, u khlem pynslem. To ngin ong lang haleluya. U khlem pynslem, mar shen ong amen ïa ka jingduwai U Trai, u khlem kren ïa kawei pat ka phang, u khlem sei da kawei ka subject, u kren kloi ïa ka jingïamap. Bad u ong kumne, lada phi map ïa ki briew u Kpa un map, lada phim map um map. Phi tip ne em, ka point kaba nyngkong ka dei kane, ka don ka jingma lada phim map ïa ki briew. Kaba nyngkong ka dei kane, ba ka ktah ïa ka jingïadei jong nga bad jong phi bad U Blei. Lada phim lah ban map ïa ki briew, ka don ka jingktah ïa ka fellowship jong ka jingim jong phi shimet bad U Blei. Nga ngeit phi shai ïa kata. Phi wan jingïaseng hangne, ym dei tang ba phi sngewtynnat ïa ka jingïabun. Nga ngeit phi shim khia wat ïa ka jingïadei shimet bad U Blei. To ngin ong lang amen. Phi tip U Blei u kwah ïa ka personal relationship. Ka dei, wan jingïaseng ngin ïa mane lang ïa U Blei ha ka Assembly of God, ka best kata. Hynrei phi tip ne em, ka don ruh kane kawei kaba U Blei u da peit na bneng. Phi tip, ngan ong beit kumne, ngam kwah phin wan jingïaseng hangne khlem da don ka jingïadei kaba shimet bad U Blei. Ai ba ka jingïadei jong phi shimet bad U Blei kan dei kaba phi shim khia ka jingim. Sngap bha mo, ka don ka jingma lada phim map ïa kiwei, namar ka ktah ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Sngap bha mo, sngap bha, ngan ïaid ïa kane ka point kaba nyngkong. Phi tip ne em, ka jingim Khristan ka sdang nangno? To ngan hikai khyndiat. Tharai ka jingim Khristan kaba ngi dei ki khun jong U Blei, bad nangta ngi sdang ïa ka relationship bad U Trai, phi tip ne em ka sdang nangno tharai? Ngan bud ïa kata ka jingkylli. Tharai ka sdang nangno? Ngan jubab hi ma nga. Phi tip ha kano ka rukom ka sdang ka jingïadei jong ngi bad U Blei? Ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka sdang naduh ka khyllipmat ba ngi pan map ïa la ki jong ki pop bad U Blei ruh u map. Phim kmen ïa kata? Ngan ong biang, ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka khlem sdang ha por ba kha na i mei, em. Wat lada kha ka ïing Khristan ruh ka khlem sdang nangta. To ngin ong lang amen. Ka jingïadei bad U Blei ka sdang ha ka khyllipmat kaba phi sngewthuh ban pan map ïa la ki jong ki pop. Bad ha ka por ba phi kylla ba mut ban ong, A Trai, Trai nga kylla ba mut, nga pan map ïa ki pop, bad nga kwah ba men map ïa nga. Phi tip ka Baibl ka ong U Blei u bha bad u map. Haleluya. Phi tip ne em, naduh kata ka khyllipmat ka sdang ka jingïadei jong ngi bad U Blei. To ngin ong lang amen. Phi dei nangta ka sdang. To sngap bha mo. Ka point, ka sub point lada nga ong, namar nga ai jinghikai. Ka sub point ka dei kane, ba na kane ka jingïaid lynti jong kane ka ktien jong U Blei. Phi tip ne em, lada ngi phla ïa ki pop, ong ka Baibl, u map. Sngap bha mo. Ma ngan ym kyrkieh. Lada ngi phla ïa ki pop, u map. Ka mut ngi don jingïadei bad U Blei. To ngin ong lang amen. Ka don sa kane kawei ka dkhot Baibl kaba phi lah pynbud mynta. Ka ong kumne, ba lada phim map pat ïa kiwei, U Blei um map. Te lada U Blei um map, kam don jingïadei. Sngap bha mo. Ngan ai jinghikai. Ngan repeat ba phin ym miss. Ha kano ka rukom ngi sdang ïa ka jingïadei bad U Blei? Ngi sdang ïa ka jingïadei bad U Blei dei naduh ka khyllipmat ba ngi pan map bad ba U Blei u map. To ngin ong biang amen. Te sa kane kawei ruh, phi tip ne em, ka Baibl ka ong lada phim map, U Blei um map. Dei hangta nga kwah ba phin da shim khia. Ba da phi ïakynduh kaba eh katno katno ruh, to ngin ïa duwai ba U Blei un pynlah ba ngin map. Haleluya. Namar lada phi lah ban map ïa kiwei ki briew kiba leh sniew ïa phi, phi tip ne em, ka jingïadei jong phi bad U Blei ka long intact. Haleluya. Phi tip lashai un da wan ruh un ong beit nga ithuh lane ngam ithuh. Phin da pule ka Baibl ka kren tang kata. Un da wan lashai un ong beit tang kine ki artylli ki kyntien. Nga ithuh, wan, bad ngam ithuh, wat wan shuh. Ka jingithuh ïa U Blei ka dei ruh ba ngi ïoh jingmap ei na U Blei bad ba ngin map ïa kiwei. To ngin ong lang haleluya. Tip ngan shu ai kane kawei ka kynja ba nga ïoh learn na kaba nga ïasyllok ïa ki briew. Don phi ki briew kiba ong, Bah Ivan, ngi la ju ïohsngew ba ma phi bad kiwei ki shakri jong U Trai kiba ïeng, ki shait kren bha ba dei ban map, ba dei ban map, ba dei ban map. Te ki ong ka jingïaid lynti jong nga ka eh palat. Ka eh palat. Te ka eh shisha ban map. Te ki ïathuh, te nga ngan ym ïathuh hangne kata. Da ki la ïathuh te ka eh shisha. Da ka eh shisha ki ong ka long seh ban map. Ka mut da la map, ka mut ngin leit biang shatu, ngin long ban shaniah biang ïa kito. Phi tip ne em ka jingmap ka don da ki nongrim. Ka jingmap ïa ki briew, hadien ba ngi la ïoh map na U Blei, wat la ka dei ba ngin map lut ïa ki briew baroh, tangba ka don nongrim. To ngin ong haleluya. Ka don nongrim. Phi tip nga lap na ka Baibl, ba haba ka Baibl ka kren shai ka jingmap ka dei kumne. Kam mut tang ba phi map ïa kiwei ba phin shaniah biang. Ki briew kiba la ïaid jingeh kin kham sngewthuh ïa kata. Haba ong map ïa kiwei kam mut ban leit biang. Kam mut ban shaniah biang, namar ïa ka jingshaniah hap ban earn. Ïa ka jingmap te ka dei tang ka rai. Phi tip em ka jingmap kam dei ka feeling, ka dei ka decision. Ïa ka jingmap ngi shu rai ban map. Hynrei ïa ka trust na ki briew kiba la ïa pynmong, dang donkam biang ban earn sa shisien pat lada ka la don ka jingpynmong kaba sha palat. Te na kata ka daw nga kwah ba phin tip, ngan ym lah kren lut mynta ka janmiet ba ka jingmap ka don nongrim. Tang kawei, lada long kumno kumno ruh, U Blei hi u expect beit ba ngi dei ban map. Haleluya. Namar lada ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, ngi don ka jingïadei bad U Blei. To ngin ong lang amen. Phi, ngan pyni phi ïa kane namar nga ïohi shisha ba ka dei kaba khraw palat. Don phi kibym lah shisha ban ïa map. Oh, don kibym lah shisha ban ïa map. Ka da, nga sahnud na bynta jong ki. Phi tip ne em, ka Baibl ka kren shai ïa ka jingai ei jong U Blei. Ba lada da ka bor briew ngim lah shuh ban map, balei phim wad ïa ka jingai ei jong U Trai? Namar ka jingai ei jong U Trai ka lah ban pynlah ïa ngi ba ngin map ïa kiwei. Ka don kawei ka sngi Tuesday ba i Pastor P R Diengdoh i ai Bible study hangne. Ka pynkhiah ïa nga hadien ba nga sngap ïa ka jinghikai jong ki. I kren ïa ka jingmap tang shi line, ngam tip mano ba ïoh catch ïa katu ka sngi. Phi tip ne em, ka dang shen i dang dep hikai. I ong kumne, nga sngewbang ïa katu ka ktien ba i ong. I ong ban map, ban map, ban map kam dei kaba suk. Tangba phi tip ne em, i ong sa kumne pat. I ong ba ka jinglah ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi ka dei ruh katkum ka jingdon jong ka level jong ka jingsuk jong U Trai ïa ka dohnud. Nga ai kata ka ktien ka pynkhiah ïa nga. Haleluya. Phi tip ne em, ngan ong beit kumne, ka eh ban map, tangba balei phim wad ïa ka jingsuk jong U Trai? Namar lada ka nang dap, nang dap ka jingsuk jong U Trai ïa ka dohnud, nga ngeit kat katu ka jinglah ba phin don ïa ka jingsuk jong U Trai, nangto phin sei ïa ka jingmap wat kaba la eh palat ruh. Haleluya. Ngan ong beit kumne, to ngin kham ïa wad ïa ka jingai ei bad ïa ka jingsuk kaba palat, ïa ka jingshemphang baroh kaba wan tang na U Trai Jisu. Phi, ngin da don ïa ka jingai ei bad ïa ka jingsuk, wat lada ka eh ruh ngi lah ban map. Haleluya. Ngan repeat, shu repeat ïa kane namar ka dei ka jinghikai. Phi, ngan kren biang ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ba phin da shai. Balei ka don jingma lada ngim ïa map ïa ki briew bad ïa kiwei pat? Phi tip, dei tang na kane ka daw ba ka lah ban ktah ïa ka jingïadei jong ngi shimet bad U Blei. Lada phi shai ïa kata, shu ong amen. Na kata ka daw ngin ïa duwai shibit ba U Blei un pynlah ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkhlaiñ ïa ka jingïadei jong ngi shimet bad U Blei da kawei ka lynti ba ngi lah ruh ban map ïa baroh. Haleluya. Phi, ngan pyni ruh ïa phi ïa ka point kaba ar, namar ngan ym shong jrong slem palat. Phi, ka point kaba ar, balei ka don jingma lada ngim lah ban map ïa ki briew? Mano ba kynmaw Isaiah? To ngin ïa peit ïa u Isaiah. Peit bad nga Isaiah 43. Kane ka dei kaba ngi ïa lah lyndet baroh, nga shait sngewtynnat ïa kane ka dkhot Baibl, ngi shait ïakren man la ka por. 43 kitab Isaïah, kane ka dei ka dkhot kaba 18 ter ter, ka ong kumne: Wat kynmaw shuh ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne kiei kiei kiba rim, wat pyrkhat. Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ong lang bad ka, ong lang bad nga kumne, ong ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai. To sngap ha mo, kane ka point kaba ar lei ka dei kaba best bha. Sngap ha. Phi tip ne em ba ka jingim Khristan ka dei beit ba ngi dei beit ban ïaid shakhmat, ym dei ban phai shadien. To sa ngin ong haleluya. Phi kwah ïa ka secret jong ka jingïaid jrong bad U Blei, nang ban ïaid beit shakhmat kat kaba jia, shakri beit U Blei, nai peit palat shadien. Haleluya. Hangne u Isaïah u ong wat kynmaw ïa kiei kiei kiba rim, kiba mynshuwa, wat pyrkhat, don't dwell in the past. Bad U Blei u ong ngan sa leh kaei kaei kaba khraw. Phi tip ne em, U Blei ne u mut shisha ban leh kaba thymmai ïa nga bad ïa phi. Mano ba nud ban ong amen ïa kata ka ktien? U mut ban leh kaei kaei kaba thymmai ïa nga bad ïa phi. Hynrei phi tip balei u khlem leh? Namar ngi dang phai beit shadien. Phi, ka jingbym map ka pynpaw ruh ba phi shong beit sha barim. Namar ka jingbym map ka dei beit ka jingjia kaba la dep em. Kaba mut ba ngam map ïa ito te ka dei kaba la dep jia. Ka dei ka jingjia kaba la dep jia. Ki briew da ki phew phew snem ki khlem lah ban map. Namar ka dei ka jingjia kaba la dep jia. Phi tip ne em, lada ka jingma kaba ar, kaba lada ngim lah ban map ka dei kaei, phi tip, phi im beit ha kaba rim bad U Blei um ïoh ban leh ei ei ba thymmai. Nga shait sngewtynnat ïa ka jingai nuksa jong ki briew jong U Blei ba ki shait ong kumne ba U Blei u buh ïa kine ki khmat nangne napoh jong ka shyllang bad shakhmat. U khlem buh kawei nangne kawei nadien. Bad u khlem buh ruh baroh artylli nangne na lyngkdong. Namar U Blei u dei uba stad, haba u buh ïa ki khmat nangne na khmat, kaba mut u kwah beit ba ngin ïaid shakhmat, um dei ba ngin ïaid shadien. To ngin ong lang amen. Ngan ong beit kumne, da long kaba lah klet noh phi ïa kaba rim. Da long kaba lah, shu klet beit ïa kaba rim. Lada ka don kano kano kaba rim ba dei ban kynmaw, dei tang ïa ka jingbha jong U Blei. Phi tip ne em, da long kaba lah, u Paul u kren ïa kane, u ong nga la nang ïa kane kawei ba ngan klet noh ïa kaba rim. Bad ba ngan khmih sha pyrshah jong ka dak. Haleluya. Tip, ngan ïathuh ïa phi, ka don da kawei ka jingjia. Phin lyngngoh. Leit duwai ïa kawei ka ïing. Sngap bha. Ïa leit duwai ïa kawei ka ïing. Namar ba shitom jur. Namar ba ki la shu thiah, ka dei ka jingkhrew, lada nga buh da ka ktien kaba kham khor. Ka la dei beit ka jingkhrew kato ba ngi leit duwai. Por ba leit duwai la thiah itu i briew, ngan ym ïathuh mano ba dei, shano ka dei, ngan ym ïathuh. Por ba i leit duwai, la ithuh i ruh ba i la dei ban leit noh hi, ban ïap noh hi. Phi tip ne em, don ki nongïalam jong ngi, nga te ngam pat dei, nga dang dei tang ba shu bud nadien kumto. Don ki nongïalam ba ki la nang mo, ki nongïalam te ki la expert, ki tip beit nangno sei, kumno ban duwai ki nang. Te ki sei ïa ka dkhot Baibl bad ki duwai. Sngap mo. Da ki la duwai ïa kata ka jingjia ba ka rukom duwai ruh nga sngewthuh ka dei ka jingduwai ba in leit suk. Ba in leit noh namar kato ka jingkhrew ka la i ma. Te man da la dep duwai te la ïa dep, ka long normal, ka long beit kumto kumba ju long. Ïa mih noh. Ynda mih noh sha phalor. Ynda la poi shatei sha gate. Phi tip ne em ka don ka jingpynkhih ïa ki nongïalam. Da ka don ka jingpynkhih ïa ki nongïalam ba ki ïohsngew ïa ka jingpynkynduh hapoh ka dohnud kaba ong, khie leit rung biang. Leh kumno leit rung biang, la dep tu, la dep dih sha ruh. La dep duwai, la dep ai ktien U Blei, la dep ong Trai, shim suk ine. Kumno leit biang? Te ki leit biang. Dei leit biang, ai nguh ïa U Blei ba u hikai ïa ngi lang baroh. To ngin ong lang amen. Phi tip ne em, ka don ka jingpynkynduh ha ki nongïalam. Ba kita ki nongïalam ki sngewthuh ïa kane ka ktien. Bad phi tip, nga sngap ha por ba ki ong ïa kane ka kyntien. Phi tip ka jia ka kambah kaba khraw. Ki ong kumne ïa itai i mynsiem ba kordor iba pang. Ki ong, wat sngew ei, ngi rung biang. Namar ka don ka jingpynkynduh na U Blei. Bad ngi kwah ban kylli kane ka jingkylli kaba don ha ka dohnud jong ngi, kaba pynkynduh mynta. Ki kylli kumno phi tip? Ki ong, phi buh shun ne ïano ïano? Phi khlem map ne ïano ïano? Phi tip ne em, mar syn kren ïa kata shu lynñiar beit kliang. Bad ha por ba lynñiar beit kliang, ngi peit ka don ka change ka atmosphere. Ba lynñiar beit kliang kito kiba pang. Ba dei lynñiar kliang, phi tip ne em, ngi dang ïa duwai ban leit suk pynban, phi tip ne em, ïathuh ba i don ïa kata ka jingïabuh nud buh shun shi ïing. Bad da i ong ita iwei na ki nongïalam, ïa phi hap map. Da map te wat ka bneng ruh kam don jaka ïa phi. Wow, nga sngewma. Bad phi tip ne em, da ka dohnud baroh i map. I da ïam, i da tuid ummat, i da ong ba ngan map ita, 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 i da jer kyrteng, bad i map. Phi tip, hangta hangta i ïoh jingpynkhiah, i ïeng joit. Bad i khlem pat ïap. Kata ka dei ka burom sha U Trai. Saba nangta nga sa sngewthuh, pleng ka don ka jingpang ha ka met jong ki khun jong U Blei, kiba u la mut ban leh kaei kaei kaba thymmai da ka jingpynkhiah. Tangba namar ba ki khlem map, ka khlem wan jingpynkhiah. Na kata ka daw nga kwah ba phin shai ïa kane ka ktien. Ha khmih, ong U Blei, nga mut ban leh kaei kaei kaba thymmai. Tang na ka daw ba phi shong sah ha kaba rim, nga khlem lah leh ïa kata, ong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, kaei tharai kaba eh bad U Blei? Don tharai kabym lah bad U Blei, ong ka Baibl? Em don. Phi tip, ka baroh ka problem kaba don nga bad phi, U Blei tang one snap away u la lah ban pyllait lut ïa nga bad ïa phi. Hynrei phi tip, nga i kumba ka delay kata. I kumba kam wan ka jubab. I kumba U Blei um leh kaba thymmai. Shu kwah, nga shu kwah tang ïa kane kawei. Da phi biang lut ïa ki area baroh, ai nguh ïa U Blei. Nga kwah phin check ïa ka dohnud. Phi da map shisha ne em ïa kiwei da ka dohnud baroh? Namar ka jingarsap ruh U Blei um lah shah. Kato kaba ki ong to forgive is to forget. Na mano ki ong kumta? Ha ka jingsngewthuh jong nga ka bakla kato. Namar ba da phi la shah pynmong te phi kynmaw. Ka kren da ka experience. Da la shah pynmong, ngi kynmaw. Kaba ym lah long ban forget. Tang kawei nga kwah ba phin shai. Man kat ba ka pynkynmaw ïa phi ïa ka jingmong, katta phew sien map. Hallelujah. Man kat ba ka wan shi wan ka jingpynkynmaw na ka mynsiem bymman, ban pynkynmaw ïa ka jingshah banbeiñ, shah pynmong, tip ba da ka wan shi lak sien shi sngi ruh, shi lak sien shi sngi map. Hallelujah. Nga ngeit hangta te kan sa forget. Phi, ngan kren ïa kane ka point kaba ar, ma ka Bible ka ong don't dwell in the past. Ngi teng teng ngi shait sngewtynnat beit ban sei ïa kaba rim. Nga shait sngewtynnat ïa kato ba i pastor i shait ong, ym ju kham sngewtynnat ba ngin peit ïa ki album kiba rim. Namar ngim itynnat wat ïa lade ruh. Nangta de lada don kano kano ka jingkynad ha ïing sem ne shabar, kaba kham wan ha khmat ka dei beit ba ngin sei biang ïa kato kaba rim. Tip ne ka Bible kam shah da lei lei ruh. Lada ka dei ïa ngi ba ngin map ïa ki briew, to ngin shu map beit ïa ki briew. Hallelujah. Da expect ruh ba U Blei un leh kaei kaei kaba thymmai nangne shakhmat. To ngin ong lang amen. Nga kwah ba phin nang ïa kane kawei ka jingim. Ba lada ka don shisha ka jingïaleh, da dei ha ïing ka sem ne shabar ne shano shano ruh, kwah ba phin wad shisha ïa ka khmat jong U Blei ban ong, A Trai, Trai, nga kwah ban leit bad me sha bneng lashai. Namar nga shait ngeit ba ka jingmap bad ka jingbym map ka don jingïadei bad ka bneng bad ka dujok. Pastor la ju kren ïa kata, da phi kynmaw, ba ki briew ki bym map kim don jingïadei bad ka bneng. Namar ka bneng ka dei ka jaka jong ki briew kiba la ïa map. Hallelujah. Da ka daw nga kwah ba phin shim khia, da check bha ïa kane. Wat shu pynlip noh. Lada ka don ka jingpynkynduh na U Mynsiem Bakhuid, man la ka khyllipmat ban ong map, nga kwah ba phin map. Hallelujah. Map te map beit, namar ba U Blei u ong, lada nga shu kren beit, ym don choice. Nai ap te ba phin da feel good. Nai ap ba kan da don kato kaba feeling, ba kaba ong, ngan sa map da nga la sngew biang, ap katto katne por, em. Ka jingmap nai ap namar ïoh phi ïap noh ruh. Na kata ka daw nga kwah ba phin shai kumne, ba lada ka don ka jingpynkynduh na U Blei ba dei ban map, shu map. Hallelujah. Lada phi nang ban map, phi te phin poi shajrong. Nga shait ïoh pule kane ka jingthoh, namar ngi ïa pule katto katne, ngam kop ba nga lah lut, em. Ka don kawei ka jingthoh jong uwei u briew jong U Blei, u ong kumne, ba ka dohnud ka bym map, uno uno u briew u bym map, u long kum u briew ba dih hi ïa lade da ka bih, tang ba u expect ba itei ba u shun in ïap. Saba ngan da repeat. Nga sngewtynnat ïa uto u briew jong U Blei. Ba u ong u briew u Khristan u bym map ïa ki briew kiba leh sniew, u dih hi da lade da ka bih. Tang ba u expect pat ba itei ba pynmong in ïap, itei in im, phin ïap ma phi. Na kata ka daw nga kwah ba phin shai ba ka unforgiveness ka dei kaba map palat haduh katta katta. Ka dei kaba ma, don ruh uwei uba thoh ïa kane ka jingthoh, u ong ba lada phi lah ban map, phin pyllait ïa uwei u koidi uba shah set da ka along. Bad lada phi lah ban map, phin pyllait ïa uwei u koidi uba shah set da ka along, bad phin sa lap pat ba uta u koidi dei ma phi hi uba map ïa kiwei. Kita ki dei ki ktien jong ki briew jong U Blei kiba khraw. To ngin ong lang amen. Phi tip, nga ngeit ïa kata. Phi tip, don ki briew kiba nang kjap, nang kjap ha ka jingim, ki nang jynjar, ki nang syrtok. Dei tang na kawei ka daw, ym dei ba U Blei u sniew, ym dei ba um sngap ïa ki, dei tang na ka daw ba ki khlem lah ban ïa map. Te dei ba ki lah ban ïa map, phi tip ne em, U Blei un pyllait lut baroh kiei kiei. Haleluya. U Blei u ap tang ïa kata. Haleluya. Nga kwah ba ngin ïa duwai shibit ba kan don shisha ka dohnud kaba suk ba ngin lah ban map ïa kiwei. Phi kynmaw ïa katu ka kitab Proverb, ka kren shaphang ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai. Haleluya. Mano ba kynmaw ïa kata? Phi tip, u briew ba map u kmen. Haleluya. To ngan kren ïa kata. Sngap, sngap ba. Nga shu kynmaw kynsan. Phi tip, lada phi shah pynmong lei kham jubor, wat lada ka sngew sih bad ka sngew diaw, ka sngew jynjar, hynrei ka dei ruh ka lad ba kat nang mong kham jur, ka don ka lad ba U Blei u nang ai ka freedom kaba kham jur. Mano ba shait lap ïa kata? Ngan ym dei thuh ïa lade namar nga la shah mana na kiba bun ba phi ïathuh palat ïa lade. Ha jingshisha sngewkwah ïathuh ba. Namar nga la pynmong ïa kiwei bad nga la shah pynmong ruh ïa kiba bun. Te ba nga lap tang kane kawei, ba kat ba nang jur ka jingmong, kat nang jur ka jingshah ban beiñ, ka jingshah kren beiñ, kat nang jur ka jingshah leh sniew. Phi tip, ka dei kaba sngewsih, tangba ka dei ka lad ba lada phi lah ban map, U Blei un ai ka jinglaitluid kaba kham hajrong. Haleluya. Tip, ngan kren shai ïa kane ba ka jingmap ka dei kaba khraw. Ka dohnud kaba kmen ka dei ka dawai. Haleluya. Ka dohnud kaba tyrkhong da ka jingsngewsih ka kjap ïa ki shyieng baroh. Ka ong ka kitab Proverb. Mano ba kynmaw ïa kato ka dkhot Baibl, nga shait ong kumne: U briew uba lah ban map u dei uba kham kmen ban ïa kiwei kiwei baroh. U briew uba lah ban map u dei uba kmen tam. Ka Baibl ka ong u Jisu u dei uba kham tam ka jingkmen ban ïa ki lok baroh. Namar ba une u dei uba map ïa ki pop jong ngi baroh. Haleluya. U Jisu u dei uba kmen bad uba suk tam. Namar u dei uba map tam ruh na ïa ngi baroh. Haleluya. Ngan ong biang sa shisien. Don ka jingpang ha ka met kaba phim da donkam ban dih dawai. Kaba tang da ka dohnud kaba kmen ka la lah ban pynkhiah. Nga shait ngeit da ka dohnud baroh ïa kata. Hooid, ngin leit hospital, ngin leit shim dawai, ngam pynrem ïa kata. Tangba nga shait kwah da kumne, ba lada nga don jingpang ha ka met, da don symptoms, nga shait don symptoms ha ka met. Da leit shim dawai, nga shait leit, ki shait kren negative ki doctor. Phi tip ne em, wat da ki kren negative, ki ai ka report kaba long negative. Nga shait leit biang ban duwai biang na kato ka nongrim ktien Blei kaba ong ka don sa ka dawai kaba kham khraw ban ïa ka dawai doktor. Ba kata ka dei ka jingkmen kaba wan na U Blei. Haleluya. Nga shait kwah ïa kane. Ban ong, Trai, ai ngan kmen ha me. Namar da nga kmen ha me, wat ka jingpang kan kynriah. Da phi ngeit ong haleluya. Haleluya. Phi, na kata ka daw, wat nym im sah sha ka past, wat nym shong ha ka mynnor. Nga kwah phin peit ïa ka lawei. Ngan kren beit kumne. Phi tip ne em, ka jingbym map kam lah ban pynkhiah ïa ka past ruh, ïa ka future ruh. Katba ka jingmap pat, wat lada kam lah leh ei ei shuh ïa kaba la dep, pynban ka dang lah ban change ïa ka ban sa wan. Te sngap bha, namar nga ai jinghikai, sngap bha, ka jingbym map ïa ka past ruh kam lah change shuh, wat ïa ka future ruh phin ym poi shano shano ruh. Hynrei u briew uba map, wat lada ïa ka past phim lah leh ei ei shuh, ka la dep jia. Da ka la dep jia, tip tang ïa kane kawei, lada phi map, lada phim lah shuh ban ktah ïa ka past, hynrei ïa ka future te phi dang lah ban leh ei ei. Namar U Blei u kular ba un leh kaba thymmai. Haleluya. Da kata ka daw nga kwah ba phin map. Katba lah hi te map. Ngan ong kumne, da phi jngan ruh, mano ba shait jngan da bam jaja, da la thngan palat. Da phi jngan phi leh kumno, die da ka um. Nga kren ïa kaba kynja mynsiem. Da ka la eh palat ban map, die da kane. Die da ka ktien U Blei. Ka la jngan, ka ym sngewlah map shuh. Nga tharai don mo kato ka san gospel ruh kaba ki ong. Ym sngewlah map shuh, da ym sngewlah map shuh. Ma ki don shisha ki jingjia kiba ym sngewlah map. Hynrei phi tip ne em, da sngew jngan katno katno ruh, shong biang ïa ka ktien U Blei. Haleluya. Shim biang ïa ka ktien U Blei. Bam, dih na kane. Kato ka jingjngan baroh ka dei ban rung beit shapoh. Haleluya. Ngan ong ïa phi, phi donkam ban map. Haleluya. Ngan pyni ïa phi ka point kaba lai. Namar nga i ka por ka ïaid. Phin da peit ka point kaba lai namar nga ai jinghikai. Kaba ma lada ngim lah ban map ïa kiwei namar phi tip balei? Ka ai jaka ïa u bymman ha ka jingim jong nga bad jong phi. Sngap mo. Ka dohnud kaba map. Wat lada phi ïarah kti haleluya hangne. Wat lada phi ïa duwai thylliej. Kumba nga ong ha ka jingïaseng samla. Nga la ju ïohsngew ïa kiba duwai thylliej palat ïa ka speed jong ka F1 car. Ngam kren beiñ. Ka jingstet ban duwai thylliej ka bym lah ïa beh shuh nadien. Te ba ka dohnud jong ka jingbymap ruh ka dei kaba i syrwei. Myntoi phin da duwai thylliej ruh. Lada phim ïa map, u Soitan u dang ïoh grip ïa phi. Ngan sa pyni na ka Baibl. Phi na kata ka daw ngan ong kumne, nga kwah ba phin duwai thylliej, nga kwah ba phin mane ïa U Blei, tangba ryngkat bad ka dohnud kaba map. Haleluya. Namar ngan ong beit kumne, phi tip ka pyrthei kan ym jot katne katne lada ki Khristan ki map ïa ki briew. Ka eh kane. Ka bun ki dkhot Baibl kaba ngam long ruh ban kren bynta. Phi tip lada ngim map ïa kiwei, U Blei ruh u mut ban ym map. U ai katta ka bor. Ngan da kren ïa ki context jong ka jingmap, ka sngewma haduh katta katta. Ngan ym da kren ïa kata. Ngan pyni ïa phi ba lada phim don ïa ka dohnud kaba map, phi tip ne em, u Soitan u ïoh beit ban grip. To plie bad nga 2 Korinth 2. Ngan pule kloi ïa kane 2 Korinth 2. Nga kwah ba ka jingim jong phi kan ym dei kaba shah bat ha kane ka mynsiem bymman, kane ka bor jong une u Soitan. Peit bad nga 2 Korinth 2. Phi kynmaw tharai ïa kato ka dkhot Baibl kaba ngi shah ïa pawnam tam, ngi shah ïa pule. Ka dei ka dkhot kaba 11. Ngan ym pule lut naduh ba 5 namar kan sa jrong. Ngan pule tang ïa ka dkhot kaba 11. 2 Korinth 2:11. Da phi la poi ïa ka Baibl jong phi shu ong amen. To ngan pule ma nga, ka ong kumne, 2 Korinth 2:11, ka ong ba yn ym leh phon ïa ngi da u Soitan. Namar ngim long ki bym tip ïa ka buit jong u. Ong lang bad nga ba yn ym leh phon ïa ngi da u Soitan. Namar ngim long ki bym tip ïa ki buit jong u Soitan. Kane ka mut kumne, ngi tip ïa ka buit Soitan. To ngin ong lang amen. Nga shah sngewtynnat ïa kato ka jingkren kaba ong, Satan is an old foe with old tricks. Bymman u dei u nongshun uba la tymmen, uba la rim. Um don ruh da ki buit thymmai, ki da ki buit barim suda ruh. Te u Paul u ong ngim long ki bym tip ïa ka buit jong bymman, kaba mut ngi tip ïa ka buit bymman. Sngap ba, sngap ba. U ong khnang ba ngin ym shah trap lane shah phon. Kane ka ktien Khasi kaba sngewbang khyndiat. U ong khnang ba ngin ym shah phon ha u Soitan. Ngin ym shah trap ha u, ngin ym shah shim kabu. Te u ong khnang ba ngin ym shah phon ha u Soitan, namar ba ngi tip ïa ka buit jong u. Phin da pule na khmat jong kane ka dkhot. Sa peit ha ka Baibl jong phi, kato ka heading ka thoh kumno, ka thoh ka jingmap ïa ki nongleh palat. Haleluya. Ong bad nga ka jingmap ïa ki nongleh palat. Ngan ym pule, shu peit sha nga, sa peit phi ha ïing. Phi tip u kren ïa kaei u Paul hangne, u ong kumne. U ong ba lada don kiba leh palat ïa phi katno katno ruh, map beit. Da don kiba la eh katno katno ruh, kiba leh palat ïa phi, map beit. Nai shaniah shuh ïa ki, ym lei lei, nai leit shuh bad ki, kam lei lei, tang ba map te, map beit. Phi tip ne em, u ong kumne, u ong lada phim map, u bymman u phon ïa nga bad ïa phi. Phim sngewthait da ka ktien. Nga sngew bun la ka buh da kane ka ktien mo. Nga sngew jem daw. Ngi dei ki khun jong U Blei kiba don ïa ka authority jong U Blei. Haleluya. Ngi don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi don ïa ka iktiar jong ka ktien U Blei. Balei un wan ïa u Soitan un phon ïa nga bad ïa phi? Da ka daw ngan ong beit kumne, da phi ïa style kano kano ban rwai worship ruh, lada phi dang don ka dohnud ka bym map, te bad ka style bad ka shah phon. Ngam shu pynsamrkhie. Phi, ngam kwah de ba ngi ngin shah trap ha u bymman. To ngin ong lang amen. Ha jingshah dei ma ngi ban pyllait ïa kiwei kiba dang shah trap ha u bymman. Ha ka jingshah dei ma ngi ban pyllait. Namar ngi la mad ïa ka jingmap ei ka jong U Trai. Phi, hangne u kren u Paul u ong ka jingmap ïa u nongleh palat. Phi te, phi dei ban map. To ngin ong dei ban map. Ong sa shisien da ka sur ba kham jam. Ong ngin ïa map. Phi tip ne em? Namar u bymman u mut ban grip. U mut ban grip. Ka don ka rukom ba u bymman u bat ïa ki briew da kiwei pat ki rukom. Hynrei kane ruh ka dei kawei kaba long very subtle. Lada nga buh da ka ktien phareng, tip da ka ktien Khasi lehse ka dei ba kham buit tuh khyndiat. Phim sngewthuh ba u la phon namar phi la shah phon. Phim sngewthuh namar phi khlem leh ki pop bah pop san kiba da paw tyngkrein shabar, phi nang mut ba biang, tangba tang na ka daw ba phi khlem map phi dang shah phon. Hano bymman, te ngan ïathuh ïa phi ba phin lait na kata, ka dei beit ban map. To ngin ong lang amen. To ngan pyni ïa phi ruh, to plie bad nga Ki Kam ki Apostol, ma ngan kren sa tang shiphang. Phin da peit Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 8. Dei hangne ba u bymman u ïoh ban grip ïa ka dohnud jong ki khun jong U Blei. Bad ngan pyni ïa phi na Ki Kam ki Apostol lynnong ba 8. Tip ne em kane ka dei kaba khraw palat. To ngan pule shuwa tang na ka dkhot kaba 21, 22, 23. Ngan ym pule lut ïa katu namar ka jrong. Kam ki Apostol lynnong ba 8. To ngan pule naduh ka dkhot kaba 22. Ka ong kumne, ka ong namar kata, to kylla kaba mut noh na kane ka bymman jong me, bad to duwai ha U Blei lehse yn dang map ïa me ïa kane ka buit ha ka dohnud jong me. Namar nga ïohi ba me long u ksang jong ka jingkthang. Ong lang bad nga, u ksang jong ka jingkthang. To ngan pule hi ma nga, ka ong, nga ïohi ba me long u ksang jong ka jingkthang bad ka jingkhum ka jingbymman, ka grip jong Soitan. Shu peit sha nga khyndiat. Shu peit. Te ngan ym pule lut ïa kane namar ka jrong. Ngan shu ïaid stet ïa ka background story. Ngan pynkut hangne, ngin ïa duwai. Bad ngan ïathuh hok ïa phi kumba ka dei ban ïathuh. Ha ka por ba nga duwai ha ïing, nga sngewthuh ba mynta ka janmiet U Blei un pyllait ïano re ïano na u ksang jong ka jingkthang. To ngin ong lang amen. Ngan pyni ïa phi, phi tip kaei kane ka ktien kaba u ong kylla ba mut noh namar me kynriang ka dohnud. Kylla ba mut noh na ka jingbymman jong me. Duwai ba ïoh lehse, nga tieng ïa itu i ktien lehse. U ong duwai ba ïoh lehse yn dang map ïa me ïa ka buit kynriang jong ka dohnud jong me. U ong nga ïohi ïa u ksang jong ka jingkthang. Bad hangta ka don ka jingkhum jong u bymman. Shu peit sha nga. Phi tip ki khun jong U Blei ki shah khum u bymman. Dei ba ki don ïa u ksang jong ka jingkthang. Nga la ong ka long sensitive kane. Ka long sensitive. Phi tip nga ngeit ruh ba wat hangne ruh don hi katto katne kiba wan sha jingïaseng ban shakri U Blei, ainguh ïa U Blei kata, tangba ka jingkthang te ka dang don beit hapoh. Na ki daw kiba bun jong ka jingïashem ka jingim. Ngan ïathuh ïa ka background story. Phi tip jia aïu kane? Kane ka dei katu ka jingleit ïalap jong u Philip hapoh Samaria. Lada phi kynmaw shu ong amen. Phi, u leit u Philip ha Samaria, shu peit sha nga, ngan ym pule na ka Bible. Ka Bible ka ong u leit u Philip ha Samaria, u ïalap. Hallelujah. Ka don ka revival. Ka don ka jingtrei jong U Blei kaba jur, ba ka don ka jingpdiang jong ki briew ïa U Trai, ba ki pdiang ïa ka ktien jong U Blei, ka don ka kynja revival ha Samaria. Phi tip ne em don uwei u briew ba kyrteng Simon. Ong lang bad nga u Simon. Une um dei u Simon Petros, une u dei uba leh byrtong. Une u dei uwei pat u briew. Ka Bible ka ong don une u briew ba kyrteng Simon uba leh byrtong, u leh magic. Leh magic bad ka ong u shait pynmaïa ïa ki briew ha tu ka shnong. Pynthame. U da leh sarong, u da kren heh, u da kren meng, ong ka Bible. U da sngew sarong, u da shim ruh ba u dei uba khraw tam ha tu ka shnong, sngewbha mo. Ka ong ba ïa une u Simon ba leh byrtong, wat naduh ki khyllung rit haduh ki tymmen ki ïabud ïa u. Sngewbha mo. Naduh ki khyllung haduh ki samla, ki rangbah, ki tymmen ki ïabud ïa u, ong ka Bible. Ba u don une u Simon uba leh byrtong. Da u leh byrtong u shait ïoh nam ba u shait leh ka jait pa ka jait hangto. Hynrei ainguh ïa U Blei ba u leit u Philip ha kawei ka sngi. Bad u leit u Philip u ïalap ïa ka gospel bad ki briew ki pdiang ïa U Trai, ki khlem leit shuh sha uba leh byrtong, ki la wan noh sha U Trai. To ngin ong lang amen. Ai ba ka jingim jong ngi kan dei kumta, ba ka jingim jong ngi kan dei kaba ïalap ïa ka gospel, ba kiba leh byrtong kin wan noh sha U Trai Jisu. Phi, ka Bible ka ong une u Simon u lap ha kawei ka sngi ba ka long kumne. Ka long kumne. Da la ïalap une u Philip. Shu paw nam une u Philip marwei marwei namar u don ïa ka bor Blei. Ita i nam bad i burom jong une uba leh byrtong, une u Simon, ka la nang lip nang lip, ka la nang duh nang duh. Bad une u Simon, phi tip ne em? Sngewbha mo. Une u Simon u ong, kumno mynta ngam don nongbud shuh. Baroh ki la bud lut ïa une u Philip shatei. Phi tip ka Bible ka ong u leh kumno? U leit lang bad u Philip u ong, nga ruh ngan ïeh noh ïa kane ka kam byrtong, ka sorcery baroh, u ong ngan ïeh lut ïa kane baroh. Bad u ong nga kwah ban ngeit noh ïa uta u Jisu. Phi tip u Philip u leh kumno? U shim bad u pdiang. Bad ka Bible lei nga shait sngewma ba ka ong la pynbaptis ruh ïa u. Sngewbha. Une uba leh byrtong, na ka daw ba um paw nam shuh, Na ka daw ba u la duh lut ïa ka bor ksuid, bor jingleh byrtong baroh. Namar ba wan u briew jong U Blei ba kyrteng Philip, u shakri bad u synran jong U Trai, u wan ïalap, ym don bangeit shuh uba leh byrtong. Baroh ki la leit lut sha u Philip. Phi tip ne em, une uba leh byrtong ha kawei ka sngi u ong, Philip, ngan ïeh noh ïa kane baroh, ngan wan noh bad me, ngan ngeit noh ïa ka ktien kaba me ïalap, ngan ngeit noh bad me pynbaptis ïa nga. Philip u pynbaptis. Da u pynbaptis, ka Baibl ka ïathuh, u da leit sah bad u Philip. Ong lang bad nga, u da leit sah bad u Philip. Ngan pynkut da kane ka story. U leit sah bad u Philip. Da u leit sah, nga sngewbang ïa kane ka jingjia. Ka poi ka news sha Jerusalem, ki don ki apostol. Don ki jong Petros, jong Ïoannis, ong ka Baibl. Da ka poi ka news shapoh Jerusalem, ki apostol ki ong, kumno ka jia ka revival sha Samaria, baroh kawei ka shnong, baroh kawei kato ka ri hangto, ki la ïaleit lut sha U Trai, ki la pdiang ïa ka ktien jong U Blei, ki ïohsngew bad ka pynkmen ïa ki, ki apostol ha Jerusalem, ki jong Petros, ki jong Ïoannis, ki ong ngin ïaleit. Bad phi tip ne em, ki leit ki jong Petros bad Ïoannis. Da leit lap shisha ba ka don ka revival kaba khraw haduh katta katta. Ba ka don ka revival ha Samaria. Ba ka Baibl ka ïathuh ka ong ba u Petros bad u Ïoannis ki lap ïa kawei. Ki lap ba kito baroh kiba kylla bamut hadien ba u ïalap u Philip, ki dang shu pdiang ïa U Trai bad shu pynbaptis ha U Jisu. Ki khlem pat pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Sngap bha mo. Da ki lap ki jong Petros bad Ïoannis ba kim pat tip ïa U Mynsiem, ki khot biang bad ki ïabuh kti, bad ka Baibl ka ong ka don ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. To ngin ong lang haleluya. Bad da ka wan biang ka jingtrei, ki ïoh ïa ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, ka don ka gifts of the Holy Spirit, bad ki ïoh, bad ki khlem lap ïa kato baroh shi katto ka revival. Bad phi tip ne em, u ïohi une u Simon. U ong, pleng nga sah bad u Philip, nga khlem ïohi ïa kane kaba kham halor kaba u Petros bad u Ïoannis ki don. Pleng nga ïohi ba nga shu leit bud ïa u, nga la ïeh noh ïa ka jingleh byrtong, nga shu bud ïa u Philip, pynban nga shu ïohi tang ba u pynkylla bamut, hynrei ki khlem mad ïa U Mynsiem Bakhuid. Sngap bha mo. Bad u lap u ong, pleng ka don kane ka jing, mo, ka jingkyllon kumto. Da buh kti ki jong Petros, u ïohi ka jingtrei jong U Blei. Bad une u Simon ba leh byrtong bad mynta u la wan sha bad u Philip. U ong, ai lang ïa nga, ngan ai da ka pisa. Mano ba kynmaw ïa kata? Tip, une imat u sngewbang pynkyllon imat. Dei to phi don ka jingjia bad ngi kata. Ba jia shisha. Uwei u shakri jong U Trai u ïeng. To ngan shu ïathuh beit, dei pastor jong ngi. Ïeng na stage kaba heh, ba jingïaseng kaba heh. Ngi ïa don napoh. Ma ngi long kum ki counsellors. Ba ka don ka anointing kaba jur ha kato ka sngi ka jingïaseng. Ba ka por ba i duwai ma i nangtei na jrong, i pastor P R Diengdoh, u, nga da ïohsngew ïa ka anointing da tur hajan jong i, nga ïohsngew ka long rben bha kumto. Ba ki briew ki la ïa wan aiti, phi tip ne em. Ba phi tip ne em, ngi ïa buh kti kumto. Ngam poi pyrkhat ba uwei na ki paralok jong ngi u kwah pynkyllon briew. Por ba ïa buh kti la kyllon. Buh kti la kyllon. U leh kumne, nga da sngew thamula hi khat. Por ba u buh kti ma u, kyllon pding, u ong artat, aha. U buh shi iwei, i kyllon, u ong biang, aha. Ba shu aha nangne shano shatei. Ba nga ong wat ong aha namar ka sngew thamula. Tip, ki don kiba kwah kumto. Te ngam pynrem, da phi la lah pynkyllon briew, ai nguh ïa U Blei. Tang ba da ka lynti Blei. Une u Simon u ong, Petros, nga khlem ïohi pleng. U Philip u khlem leh ïa kato. Nga khlem ïohi ïa kane, me wan ma me, ka don ka jingtrei kaba jur. Phi tip ne em, une u Simon u ong, ai, ngan ai da ka pisa. Nga lyngngoh ïa u Petros, hangne nga i ka don ka word of knowledge. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Hangne nga i ba ka word of knowledge ka treikam. Ha ka jingshisha, ha ka jingsngewthuh jong nga, u Petros u la dei ban ïasyllok da kumwei. Namar u ong, shim kane ka pisa, ai lang to ka bor, ngan leh ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingshisha u la dei ban ong beit, peit shane, peit shane Simon. Me ma lah mlien ban leh byrtong. Me dang wan sha kane ka jingngeit jong ngi, men ym pat sngewthuh. Me ym lah ban thied da ka pisa. U la dei ban shu ong kumta. Ba kaba kynja mynsiem ym lah ban thied da ka pisa. U khlem leh riewblei ïasyllok ïa u Petros. Sa pule. U ong man ïa kane kaba nga pule ïa phi mynta, u ong, kylla kaba mut. Nga lyngngoh une u la dep kylla em por bad Philip. U la dep kylla. Wan Petros u ong, kylla kaba mut ma me Simon. U ong, kylla kaba mut na kane ka jingbymman jong ka dohnud. Sngap bha mo, ngan pynkut da kane. U ong, kylla kaba mut na ka jingbymman jong me. U ong, duwai ruh ba ïoh lehse yn dang map. Nga mut la dep map em. U la dep ïeh de ka bym long baroh. Peit, peit bha mo, peit bha. Ba ka Baibl ka ong kumne, ka ong kumne bad u ong na katu ka dohnud kaba kynriang ka buit jong me, u ong hangto, u ong ïa kane kawei, ong lang bad nga, u ong nga ïohi ïa u ksang jong ka jingkthang bad ka jingkhum jong u bymman. Phi tip u Petros hangne u pyntreikam ïa ka word of knowledge. Ka dei kawei na ki gift jong u Mynsiem Bakhuid. To ngin ong lang amen. Phi tip ka best ba da phi don ïa kane da phi shakri ïa U Blei. Phi tip ne em, u Petros u ong beit kumne. U ong me hap kylla ba mut Simon. Namar nga ïohi ïa me ka don ka word of knowledge bad nga ïohi ba hapoh jong me don jingkthang. Phin da lah pule bha ïa kane ka story, phi tip ka mih na ei ka jingkthang. Une u dei uba khlem lah map ïa u Philip namar ba u don bor. Namar u kwah beit ban leh byrtong kumto. Bad u khlem don shuh ïa ka bor byrtong, une u buh nud. Phi tip ne em ka dohnud jong ka jingbym map ka shait pynkha ïa u ksang jong ka jingkthang ha ka jingim. Na kata ka daw ngan pynkut da kane, ngam kwah ba phin ïa buh nud buh shun ïa no ïa no ruh. Namar ïoh kylla kthang u ksang ba. U ksang lei u ba la kthang lypa. Ngan pyni phi na ka kitab Proverb, plie bad nga. Ngan pynkut da kane, plie bad nga kloi ïa ka Baibl jong phi. Peit bad nga kloi, ngan pynkut da kane. Kitab Proverb ka lynnong kaba 18. Phin da peit ïa ka kitab Proverb ka lynnong kaba 18. Ka Baibl ka ong kumne. Dkhot ba 19. Namar nga ai jinghikai nga kwah ban da kylli na phi. Lada phi la poi Proverb 18:19 shu ong amen. To ngan pule noh ma nga, ka ong, u para ïa uba la pynsngewsih, lada nga buh da ka kyntien kaba dei, u para ïa uba la pynkthang, u kham eh ban jop ban ïa ka shnong kaba khlaiñ. Ong bad nga, ngan hikai na kane tang khyndiat. Ong u para uba la pynkthang, u kham eh ban jop ban ïa ka shnong kaba khlaiñ. Ngan pynkut da kata, sngap bha, ma nga ai jinghikai. Tip ne u Petros u ong, Simon, lada ma me mem pynkhuid ïa utu u ksang jong ka jingkthang, u bymman un bat beit ïa me, un khum beit ïa me. Phi tip ne em ka don ka por kaba u bymman u ïoh bat ïa nga bad ïa phi. Ym da dei eh na kano kano ka daw, ka dei ba ngi kthang ka dohnud. Namar ba ngi ïakynduh ïa ki jingkynduh kiba eh palat ha ka jingim. Kane ka dkhot ka kitab Proverb ka ong, ïa u briew ba la long offended, da ka Bible English. An offended person is harder to win than a strong city with fortified walls. Ngan da pynkylla Khasi kane, phi tip ne em, ki don ki shnong kiba don ki kynroh kiba rben bad kiba skhem bad kiba jrong. U Blei u ong dang suk ban jop ïa kawei ka shnong kaba radbah kaba skhem ki kynroh ban ïa u briew ba kthang. Na kata ka daw ngan ai phi ïa kane kawei ka spiritual tips. To ngin ym ïa pynmong ïa no ïa no ruh. Bad ngin ym mong kulmar ruh lada ngi mad ïa ki jingleh kiba bun. Da phi nang ïa kata U Blei um tieng ban kyntiew ïa phi shajrong. Haleluya. Hangne ka ong ïa u briew ba la pynsngewsih, uba la pynmong hapoh jong ka dohnud. U offended man ka eh palat ban jop ïa u. Phi la ju mad ïa ki briew kiba kthang kim treh pdiang shuh kaei kaei ruh da phi kren. Namar ba ki ïakynduh ïa ka jingbym lah map. Um ju don uba kthang lada u lah ban map. U briew ba lah ban map um ju kthang, u kmen. Haleluya. U briew bym lah ban map ka Baibl ka ong u kthang. Bad kane ka jingkthang phi tip ne em ka kylla long ka grip jong u bymman. Ngan ïathuh ïa phi, une u Simon nga sngewtynnat ba u ong duwai ba U Blei un pyllait ïa nga. Haleluya. Ngan pynkut da kane, ka don ka jingma lada phim treh ban ïa map iwei iwei. Ka tang shu rung ka jingkthang hapoh. Phi tip ne em u bymman un grip beit. Ngan kren ïa ki khynnah samla. Lada phi don ka addiction kaba bun, ngin duwai. Phi donkam ïa ka jingdih dawai ruh. Phi donkam shibun ka jingïarap. Tangba shu peit ïa kane kawei. Ïoh phi don ïa ka jingkthang hapoh. Namar da ka don ka jingkthang hapoh, wat ka rehab ruh kam lah, wat ka jingduwai ruh kam lah. Wat ka jingïasyllok ruh kam lah. Ka donkam tang ba phin map ïa ki briew ba phin ym kthang ha ka dohnud. Don na pdeng jong phi ki longkmie longkpa kiba ïakynduh kaba eh palat. Kwah phin shai ïa kane kawei. Lada phim lah ban map, da phikir kan rung ka jingkthang. Ka tang shu rung ka jingkthang un bat u bymman. Bad u Paul u ong ngim long ki bym tip ïa ka buit jong u bymman. Ngi dei kiba tip. To ngin ym ïa kthang, ngin ym ïa pynkthang. Ngin ïa map iwei iwei. Ngan khot ïa ka worship team shakhmat. Katba ka worship team ka dang wan, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kato kaba nga kren naduh ba sdang. Petros u ong ïa u Jisu, katno sien Trai ngan hap ban map? Trai Jisu u ong, map shi map, Map katba phi dei ban map. Man katba ïaid lynti, man katba jia jingjia ka bym sngewtynnat, map. 70 sien hynñiew men hap ban map. Man la ka sngi men hap ban map tad haduh ngan da wan biang. Ngan khot ïa phi ba phin ïa ïeng lang ha kane ka khyllipmat. Nga khlem pynjrong ïa kane ka jingkren. Nga kwah ruh ban kham duwai mynta ka janmiet. Ngin ïa kham duwai mynta ka janmiet namar ka long serious. U Jisu u ong, mar shen hikai ïa ka jingduwai ka jong U Trai, u kren noh ïa ka jingïamap. Namar ka jingduwai kam don jingmut lada ngim map. Ka ktah ïa ka jingïadei jong phi shimet bad U Blei. Phi im sah sha katei ka barim ba man u bat ïa phi. Na kata ka daw U Jisu u ong map. Namar ngi la ïoh map, ka jingmap kaba khraw palat, nangta ngin map ïa ki briew. To ngin ïa leit ban ïa ainguh lang shuwa ïa U Blei da ka jingduwai, ngin sa rwai bad ngan sa duwai. To ngin ïa ainguh lang shuwa ïa U Blei. Hallelujah, Lord. To ngin ïa ainguh lang, nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong phi. Hallelujah, Lord. Trai, nga ainguh ïa ka ktien jong me ko Pa. Trai, nga ainguh ba me hikai mynta ka janmiet ko Pa. Nga Trai, nga ainguh ko Pa ïa ka ktien jong me. Me hikai ïa ngi ba ngi dei ban map namar me la map shuwa ïa ngi ko Trai. Ngin ym lah ban ïakheiñ bad me lada ngi ïakheiñ ko Pa ïa ka jingmap ei ka jong me ban ïa ki pop jong ngi baroh ko Pa, ka khraw ka jingmap jong me. Ka khraw ka jingisynei jong me ko Pa. Trai, nga duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat ban ai ka burom sha me. Ba men sa pynlong ïa ngi mynta ka janmiet ïano re ïano ngin lah ban map ko Pa. Thank you, Lord. Nga ainguh ïa ka ktien jong me. To ngin mane ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai shipor. Katba phi nang rwai, nga kwah phin da expect ruh ba U Blei un ktah thymmai. Khamtam na pdeng jong ngi lang baroh kiba don ïa ka dohnud kaba kthang. Khamtam na pdeng jong ngi kiba don ïa ka dohnud kaba ym pat lah ban map lut. Phi tip ne em, kam dei ka ktien jingpynrem. Kane kam dei ka ktien jingpynrem. Kane dei ka ktien kaban pynïeng biang ïa nga bad ïa phi. Ba ngin ïaid beit ïa ka lynti Khristan kaba U Blei u khot da ka jingshisha baroh. Ba kata ka dei ban map. Thank you, Lord. Yes, Lord. Don ïa ka ktien. Don ïa ka ktien. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Oh, yes, Lord. Phi tip, nga ïohsngew ka don ka ktien. To ngin mane shuwa ïa U Trai. Pyrsad ha nga. Dap khmih ba U Mynsiem Bakhuid un ktah. To ngin kner ki kti. To ngin kner lang. Phi tip, U Mynsiem Bakhuid un ktah mynta ka janmiet. Don na pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingktah kaba thymmai. Don na pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingktah jong U Blei. Oh, yes, Lord. Shu mane shipor. Kner ïa ki kti sha U Trai. Tip, ka don ka jingktah jong U Mynsiem Bakhuid mynta ka janmiet. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Ngi thrang ban tuid bad me, Abba ko Pa. Hooid ngin rwai. Hooid ngin rwai, ngin rwai. Thank you, Lord. Jisu ngi mane. Oh ngi mane ïa me. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. To ngin rwai biang sa shisien, pyrsad ha nga. Nga kwah phin tem lut ïa ki jingtem baroh. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Holy Spirit, Mynsiem Bakhuid, pyrsad. Mynsiem Bakhuid, ktah ïa ki khun jong me. This is your time. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Jisu nga mane. Jisu nga mane. Jisu nga mane. Hallelujah, Lord. Jisu nga mane. Shu khapbrip. Shu khapbrip shipor. Namar ngin duwai. Khapbrip shipor. Phi tip nga khlem kren jrong. Namar nga kwah ba ngin ïa duwai. Phi tip ka don ka ktien kaba nga ïohsngew mynta. Ngam tip ka dei ïano. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban pynbna. Nga ïohsngew mynta. Ba ka jingtynjuh jong U Trai ruh. Phi ïashem katne ka jingeh kaba man la ki sngi ruh. Dei ba u tynjuh ban peit hato phi lah ne em ban map. Ba ka dohnud kaba beit ha khmat jong U Trai ka dei ka dohnud kaba map. Lada ngi kwah ban shakri bha ïa U Blei, katba phi dang khapbrip ïa ki khmat. Lada ka dei ba ngin shakri bha ïa U Blei, ka dei beit ka dohnud kaba beit bad kabym kynriang, bad kata ka dei ka dohnud kaba map ïa kiwei. Katba phi dang khapbrip ïa ki khmat, nga kwah ban kren shipor. Shah shkor. Don na pdeng jong phi, U Blei u la mut ban kyntiew, u mut ban leh kaei kaei kaba thymmai. Hynrei u khlem lah namar phi don sah ha ka jingbym map. Don na pdeng jong phi, phim beit ka jingïadei bad U Blei, wat lada phi pyrshang phi ïaksaid. Dei na kane kawei ka nongrim ba phi khlem lah ban map. Don na pdeng jong phi ba ka mynsiem bymman ka dang grip ïa phi. Ka don ka jingpang ha ka met. Ka don ka jingïaleh ha ïing ha sem. Ka ïoh ka kot bad ka kamai kajih. Ka don ka jingïaleh. Ka don ka jinggrip jong u bymman. Dei tang na kawei ka daw. Ba kata ruh ka dei ba ka don ka jingkthang ha ka dohnud jong phi. Nga la dep pyni mynta ba ka dohnud jong uba kthang ka eh palat ban jop. Ngi kwah ban duwai kyrpang ïano ïano ba lada don pdeng jong phi kiba ong, nga kwah ban don ïa ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kaba na U Trai, ba kan rung ha nga ba ngan lah ban map ïa kiwei ki briew shibun. Lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban ong, A Trai, nga kwah ban don ïa ka dohnud kaba kmen ba ngan lah ban map ïa kiwei pat. Bad ba men ñiad noh ïa ka jingkthang jong nga baroh, ba men sop men spaiñ ïa ka jingmong jong nga baroh. Lada don na pdeng jong phi kiba mut ban ong, A Trai, ai ba mynta ka miet kan ym long lehnohei. Pynkhuid ïa nga Trai mynta ka janmiet. Ai jingsuk na me ko Pa, ba ngan lah ban map ïa kiba leh sniew ïa nga. Katba phi dang khapbrip ïa ki khmat, nga kwah ban duwai kyrpang ïa phi. Shu pyni dak da kaba rah kti. Hooid, shu pyni dak da kaba rah kti. Hooid, rah joit ïa ki kti jong phi. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ba ngan khot shakhmat kam long. Ngan khot lang i Basan M Swer ba in ïeng lang bad nga na kane ka liang da kaba burom ïa i. Phi kiba kner ïa ki kti, nga kwah phin kner kham shajrong. Ngin ïa duwai ban pyllait luid ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Kan shna ïa ka dohnud jong ki. Kin dei kiba lah ban map ïa kiwei pat. To ngin leit ban duwai lang, phi ruh duwai lang, baroh ngin ïa duwai lang. Haleluia. Haleluia, haleluia, Aba ko Pa. Hooid, sdang ban duwai, sdang ban duwai, phi kiba rah kti. Phi kiba kner ïa ki kti, sdang ban duwai. Pan na U Blei ïa ka dohnud jong ka jingsuk kaba wan na U Blei. Haleluia, Lord, nga pyllait luid ïa ka jingpynshlur kaba thymmai. Nga pyllait luid ko Trai ïa ka jingtrei jong me ko Mynsiem Bakhuid. Ha baroh kiba kner ïa ki kti ko Trai Jisu. Trai, nga da duwai ko Pa kiba don hangne hapoh bad shatei ka mala kaba shajrong. Wat kiba peit ko Trai lyngba ka YouTube ko Trai. Trai, kiba kner ïa ki kti, kiba ïakynduh ïa ki jingkynduh kiba eh palat. Trai, nga da duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat Trai Jisu. Ktah ïa ki ko Pa Mynsiem Bakhuid. A Trai Jisu, nga pyllait luid ïa ka jingpynshlur. Thep hapoh jong ki ïa ka jingsuk ko Pa, ba ki lah ban map ïa kiwei ko Trai Jisu. Kin map ïa kiba leh sniew bad kiba leh pop ïa ki ko Pa. Kin map ïa kiba leh beiñ, kiba ban beiñ ïa ki ko Pa. Trai, nga duwai ngan don ka dohnud kaba map ko Pa. Namar ka jingmap ka dei ko Trai ka lynti Blei jong me ko Pa. Trai, ka jingmap ka dei kaba me lah ban leh kiei kiei kiba thymmai ko Pa. Trai, ba kin ym shong sah kaba rim, kin ym shong sah kaba mynnor ko Pa. Trai, nga da duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat Trai Jisu. Trai, nga da duwai ko Pa, ai ba kan don ka jingpynshlur kaba thymmai. Hallelujah, Lord. Hooid, pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, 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 pdiang. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. To ngin rwai, to ngin rwai. Pdiang, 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 katba ngin nang mane ïa U Trai, katba ngin nang duwai. Trai, nga duwai ko Pa ban pyllait luid ïa ka jingpynshlur. Holy Spirit. Pdiang, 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 pdiang. Pdiang, pdiang, ka jaka kaba phi shong, ka jaka kaba phi don, ka jaka kaba phi ïeng. Pdiang, pdiang. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Trai, ktah ïa ki khun jong me ko Pa. Ktah ïa ki khun jong me ko Trai. Ai kin mih nangne ko Pa, kin long refresh ko Trai. Ai kin long refresh Mynsiem Bakhuid. Ha ka spirit. Ai ka dohnud kaba map. Ai ka dohnud kaba lah ban map, kaba nym buh nud buh shun. Ai ka dohnud kaba nym kthang ko Pa. Kan nym mih ka jingkthang ko Trai, kan nym mih ka jinglong offended. Hallelujah, Lord. Kan mih ka bitterness. Kan mih ka jingkthang ko Pa. Kan mih ka jingmong ko Trai Jisu. Kan mih ko Pa na ka jingim jong ki ko Pa. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Jesus, Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Katba phin nang rwai, nga kwah ruh ba phin angnud ba nangne shakhmat ka don ka jingai ei jong U Blei ïa ka jingim jong phi. Ba ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. Lada phi leit sha ïing, da phi leit sha ki jaka trei jaka ktah, ne da phi leit shano shano, phin don ïa ka dohnud kaba map. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Kirabayande. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Namar ba ngi khlem ïakner lut ïa ki kti baroh, da kaba burom ïa phi ngan khot ba ngin ïakner lang baroh. Shuwa ba ngan shong. Namar kane kam dei tang iwei arngut. Kane ka dei lut ïa ngi baroh. Trai, katba ki khun jong me ki nang kner baroh, ïa lade ruh nga kner, Aba ko Pa. Ïa ki nongïalam, ïa ngi kiba shah ïalam, ngi ïakner sha me ko Pa ban ong ba ngim lah ban ïakheiñ bad me namar ka khraw palat ka jingmap ei jong me. Trai, ngi kner sha me ban ong, ngi bakla man la ka por, ngim lah ñiew shuh ko Pa. Ka palat ïa ki 10,000 talent ka jingshah ram jong ngi ha me ko Pa. Hynrei me dei U Blei uba isynei bad uba map ei. Ngi kner sha me ko Pa ban ong, Trai, namar ba me la map ei ïa ngi ko Pa, ai ïa ngi ba ngin lah ban map ei ïa ki briew ko Trai Jisu. Bad nga ngeit kane kan pynïaid ïa ngi ko Pa kham shajan bad me. Ngam kwah ban don ba duh noh ïa ka bneng tang na ka daw ko Pa ba ki khlem map ïano ïano ko Trai. Ai ka jingai ei ko Pa ïa ngi lang baroh ba ngin map ïa kiwei ko Trai. La ka long ha ïing ha sem, la ka long sha ki jaka pule, jaka trei, sha ki jaka ktah, la ka long hangno hangno, wat ha ka jingshakri Blei, la ka dei hangno ka jaka ko Pa, ai ka dohnud jong U Mynsiem Bakhuid ba kan pynkynduh ïa ngi ba ngin map ko Pa. Namar me ong ba lada ngim map, me ruh mem map. Trai, ngam kwah ba ngin poi shata ba lada ngi buh nud buh shun ïano ïano, Trai, me ruh mem map lut ïa ngi. Ngam kwah ngin poi shata ko Trai. Kumba me la map ïa ngi ko Trai, kumta ngin map ïa kiwei ko Trai Jisu. Ai ba ngin mih mynta ka janmiet ki briew kiba thymmai ko Pa. Ha khmih me leh kiei kiei kiba thymmai. Bad kiei kiei kiba rim ki la duh noh namar ngi don ha me ko Trai Jisu. Ai ba ngin mih mynta ka janmiet da ka jingpynlah ka jong me ko Pa, ba ngin pan map haba ngi dei ban pan map, bad ba ngin map haba ngi dei ban map. Nga duwai ba kin biang biang ka jingïadei bad me ko Pa. Ka personal relationship, ka jingïadei shimet jong ki bad me, nga duwai kan skhem biang ko Pa. Namar ba ki map ïa kiwei. Bad ba kin im im sha katei ka mynnor kaba la dep ko Pa. Pynban kin ap khmih ïa kaba khraw kaba thymmai ba mynleh. Bad ba ka mynsiem bymman kan ym lah ban grip ban phon ïa ki. Kin dei kiba laitluid. Nga duwai kyrpang ïa kiba mad ïa ka jingmong kaba la shaba palat. Nga duwai kyrpang ïa kiba mad ïa ka jing abuse. Oh, nga sngewthuh ïa kata. Don phi don ha ka abuse kaba ngam long ban jer nangne. Trai kiba mad ïa ka abuse kaba la eh palat. Ai nga dohnud ba kin map ïa kita kiba leh sniew ïa ki ko Pa. Oh, yes, Lord. Shu pdiang, pdiang, pdiang. Ai ka jingpynsleh ko Pa. Ïa kiba la mong palat ko Trai. Weng noh ïa ka jingkthang baroh ko Pa. Ïa u kthang jong ka jingkthang un ym ïoh jaka ha ka jingim jong ki ko Pa. Ba nga da ngeit ko Trai Jisu. Yes, Lord. Ban pyllait ïa ki. Ngan duwai khatduh kane kawei ka jingduwai. Don na pdeng jong phi. Yes, Lord. Kaba ka jingpang ka bat sah ïa ka met bad ïa ka jingmut jingpyrkhat. Dei tang na ka daw ba phi khlem lah map. Ngan duwai ïa phi. Ngan ym phah rah kti namar ngam kwah ban thad. Tangba lada phi dei ma phi nga kwah phin kam kynti. Ba phi pang ha ka met bad phi pang ha ka jingmut jingpyrkhat. Tang na ka daw ba phi khlem map. Trai nga duwai ïa ki ko Pa. Ki ki tip, me me tip. Nga ngam tip ïa ki ko Pa. Ba kato ka jingpang kaba bat sah ïa ka met jong ki bad ïa ka jingmut jingpyrkhat kam dei ka jingpang, ka dei ka jingbym map. Trai nga duwai men pynkhiah ïa ki ko Pa. Naduh mynta ka miet kin leit ban ïasuk ko Pa. Nga kynmaw ba u Jisu u ong ha ka Baibl Mathaios 5. Ïa uwei u briew ba wanrah jingainguh jingkñia. Ba u Jisu u phah noh ïa u, u ong nai pat ai jingkñia, khleh ïasuk shuwa bad uba ïaleh. Namar ngam pdiang ïa ka jingkñia bad ka jingbym ïasuk. Trai nga duwai ko Pa ba lada don na pdeng jong ngi kiba leit ai jingkñia ha khmat jong me bad ka jingbym ïasuk bad kiwei pat. Nga duwai men pynlong ïa ki ba kin ïeh shuwa ïa ka jingkñia, kin leit ïasuk shuwa bad kiwei, kin ïamap shuwa ko Pa. Bad haba kin ïamap ko Pa kin ïasuk. Bad kin sa wanrah ïa ka jingkñia ha khmat jong me. Pynkhiah noh ko Pa ïa ka met jong ki. Pynkhiah noh ko Pa ïa ka jingmut jingpyrkhat. Haba ki map bad ki ïasuk ïa kiwei ko Trai. Thank you, Lord. Trai nga ai lut ka burom sha me. In Jesus' name. Amen and amen. Thank you, Lord. Ngin rwai sa tang shisien ïa kato kaba ong pyrsad ha nga. Ngan sa aiti ïa i chairperson jong ka jingïaseng. Pyrsad ha nga ko Mynsiem. Pyrsad ha nga ko Mynsiem. Kata nga dang rah ki kti sha me. jong U Blei ba ngi ïohsngew ha kane ka janmiet. Nga ngeit iwei pa iwei na ngi ngi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad ka jingpynthymmai ha kane ka jaka. Kum ka dak kaba ngi burom ïa ka ktien ka jong U Blei, balei ngim ai ka jingthap kti kaba jam, ka burom ïa ka longsor. Te kane ka por ngi la poi sha kaba wai noh jong kane ka jingïaseng. Nga don katto katne ki jingpynbna. Kata ka long ba ha kane ka sngi Sunday, kata ha ka por, ha kata ka 17 tarik, ngin don ïa ka jingïaseng duwai mynstep ha ka por 8 baje mynstep. Te ka don ruh ka Bible study man ka sngi Tuesday ha kane ka jaka ha ka por 5:30 janmiet. Ngi don ruh ïa ka prayer meeting, kata ka jingïaseng duwai ha kane ka jaka man la ka sngi Friday ha ka por 6 baje janmiet. Ngi don ruh ïa ka Sunday school ha kane ka jaka ha ka Sunday mynstep, kata ngi ju pynlong ha ka por 10:30 mynstep man la ka sngi Sunday. Te ngi don ïa ka jingïaseng kynthei, kata ka don ha ka first Saturday bad ha ka third Saturday ha kane hi ka jaka ha ka por 5:30 mynstep. Ngi don ruh ïa ka jingïaseng samla, youth service, ha kane ka jaka man la ka second Saturday bad ka fourth Saturday ha ka por 5:30 mynstep. Te nga ngeit nga wer ïa phi iwei pa iwei kiba lah ban wan sha kine ki program kiba ngi don baroh shi taïew. Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka jaka, ai khublei ruh ïa ki viewers jong ngi kiba peit online, kiba la snoh kti bad ngi naduh ba sdang jong kane ka jingïaseng. Te mynta ngi la poi sha kaba wai, nga aiti ha i Basan Marvin Swer in pyllait ïa ngi da jingkyrkhu pynwai. Kito ki por ki dei 5:30 janmiet. Ai nguh ïa U Blei, shuwa ba ngan kyrkhu pynwai, don kane ka jingkyrpad, ka long ngin ïai duwai, mo ngi ai nguh ïa U Blei namar uta u shakri jong u, u samla ba U Blei u la sei, Bah Iban Roberts. Bad ngin nang ïai duwai ba un nang sei shuh shibun ki samla kiba ngi donkam shibun kiban ai ka ktien jong U Blei ha kum kane ka por. Amen. Nang ïai duwai ha ka jaka kaba phi don ha ïing, ha kano kano ka jaka phi don ki jingduwai, duwai ba U Blei un nang sei shuh ki shakri ki jong U Blei kum kine, ba ngi donkam palat ïa ka ktien ka jong U Blei ha kum kine ki por. Tang ngin leit ban ïa ai nguh lang ïa U Blei bad ha ka ding kata sa leit ban pynwai. Haleluia, Trai Jisu ba kordor Trai, ngi wan sha me ko Trai. Da kaba sngewnguh eh ïa me ko Trai, ha kane ka por ko Trai, ba me ko Trai shisha me la nang ïai sei ko Trai ki khun ka jong me. Me la ïai ai ka ktien ka jong me, ka ktien kaba dap da ka jingpynshlei, ka ktien ko Trai kaba long ko Trai kaba ai ïa kata ka jingim pat sha kita kiba donkam ko Trai, kiba don ha ka kutlad, kiba don ha ka jingeh, ha ka jingïaid lynti kiba eh ko Trai, ki bym tip kumno ban lait ko Trai. Da ka ktien kaba me phah ha kane ka por nga ai nguh ka long ka jingkhiah ko Trai. Namar Trai ka jingmap ka long shabi sha kita ki jingkyrkhu Blei kiba me la pynkhreh ko Trai. Kita kiei kiba thymmai kiba me ïoh ban leh pat ko Trai nangne shakhmat ko Trai. Nga ai nguh ïa ba me la sei ïa une u shakri jong me ko Trai. Ba nga ïai duwai me nang ïai pynshlei ko Trai. O me nang ïai ai ka ktien ka jong me ko Trai, ka jingpynshlei kaba thymmai ka nang ïai tuid ko Trai. Na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ko Trai, me nang ïoh ban pyndonkam ko Trai, ba ma me men da ïoh burom na kane ka jingim ko Trai. Nga duwai ka jingkoit ka jingkhiah Blei ka jong me. Nga duwai ko Trai ka jingisynei ka jong me. Nga duwai ka jingpyndap ka jong me kan da long ïa kane ka longïing ka jong u baroh ko Trai. Don ryngkat bad ka lok ka jong u, don ryngkat bad i khun jong u ko Trai. O kin long ha ka jingdai ka jingker ka jong me. Kin long ha ka jingïalam jong u Mynsiem jong me ko Trai. Bad ïa ngi baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Trai, kan ym long tang ka jingïohsngew ko Trai. Te kane ka ktien ka jong me kaba me la phah noh kane ka por ko Trai, kan da long ka jingkyrkhu, kan da long shabi ko Trai, uba plie noh ïa ki jingkyrkhu pat kiba bun kiba me don ïa ka ban ai sha ka jingim ka jong ngi. Ba iwei pa iwei ba mih na kane ka jaka ngin mih ryngkat bad kane ka jinglaitluid jong ka ktien ka jong me ko Trai. O nga ai nguh namar kine kiba sngap ha ïing, kiban sa sngap ïa kane ka program ko Trai, kano ka por ko Trai. Kner ïa ka kti ka jong me ko Trai. Ktah sha kata baroh ka jingim kaba jylliew ka jong ki ko Trai. Kita kiba dang don ko Trai kane ka jingthang, kiba dang don ha kane ka jingeh, ha kane ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingsngewsih baroh ko Trai. Ai kane ka ktien kan ïoh ban pynkhiah ko Trai. Da u Mynsiem jong me men ïoh ban trei ko Trai. Men ïai pynkynduh ïa ki ka hok ka pop ka jingbishar ko Trai. Ba Jisu ba kordor ka jingmap ka long kaba ha khmat eh ko Trai. Namar kane ka long ka jinglong Blei ka jong me ko Trai. Me long ma me uba la map noh ïa ngi iwei pa iwei ko Trai. Nga ai nguh ïa ka jingkordor jong ka ktien ka jong me kaba me la phah ko Trai. Bad ha kane ka por Trai nga da pyllait noh ïa u paidlang jong me na kane ka jaka ko Trai. Nga da kyrkhu noh ïa u paidlang jong me da ka jingïeit ba kaba U Blei kaba la ai naduh na bymjukut ko Trai. Ryngkat bad ka jingai ei kaba dap biang ka jong U Trai Jisu. Lem ruh bad ka jingsyllok bathiang ba pynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Kin ïoh ban shong sah bad u paidlang jong me naduh mynta sha ki bymjukut bad ki bymjukut ruh. Amen. To ngin ïa ong lang lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.